Sa shisien ban ïadon ha kane ka jaka na ka bynta kane ka Miracle Weekend, kane ka jingïaseng, bad ngi ainguh ïa ka jingdon ryngkat lang ka jong U Trai naduh ka sngi ba mynnin, bad ïa kaba ngi la ïoh ban sdang ïa ka jingshakri. Te kane ka por ngi leit ban sdang noh ïa ka jingshakri kane ka por. Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka, kiba la ïawan shisha na la ki jong ki ïing, na la ki jong ki shnong. Kumjuh ruh nga shim ïa kane ka kabu ban pdiang sngewbha ruh ïa phi kiba peit ïa ngi lyngba ka YouTube channel jong ka Portnet Gospel Media Ministry. Ngi da pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist kein. Te shuwa ban leit ban sdang ïa ka jingshakri, ngan leit ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Kata na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7. Kumjuh ruh na ka Gospel ka jong u Ïoannis hi ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 32. Ka ktien ka jong U Blei, bad da kaba burom lem ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin leit ban ïeng na la ki jaka shong. Bad katba nga dang pule ka ktien ka jong U Blei, ba hadien kata ngin ïa leit ban duwai, ban pynkyntang ïa kane ka jingshakri, ban leit ban aiti sha U Trai kein ïa kane ka jingshakri hi baroh, ïa kawei pa kawei ka bynta, ïa kaba ngin ïoh ban shakri laitluid kein ïa U Trai. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: U Jisu u ïathuh ha u, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Lada phi la ithuh ïa nga, phin da ithuh ïa U Kpa jong nga ruh. Hynrei naduh mynta phi ithuh ïa u bad phi la ïohi ïa u. Bad phin ïoh ithuh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Ngi ainguh sha ka ktien ka jong U Blei. Bad kum ka jingim briew hi, ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi sngewthuh ba bunsien ngi wad la ki jong ki lad ki lynti. Bunsien ngi da kwah eh ba ngin ym shah thok. Bad ngi da kwah eh ba kata ka jingim ka jong ngi ka long kata ka jingim kaba ngin im beit khlem kano kano ka jingwit. Hynrei ngi ainguh pat ïa U Trai ba kum ki briew haba ngi wad kata ka lad ka lynti, ngi sngewthuh ba ngi shemphang pat kawei ba U Jisu i dei kata ka lynti uba ngi wad kein. U Jisu hi dei uta u jingshisha ïa kaba ngi donkam kein. Bad U Jisu hi dei ka jingim kaba ngi hi ngi dei ban im kein. Amen. Bad U Jisu hi u ong ba haba ngin ïoh ban shem ïa u, uba long kata ka jingshisha, ngin ïoh ban laitluid. Bad nga ngeit ha kane ka nohphai sngi ba mynta, ïoh don lehse na pdeng jong ngi ba ngi wan sha kane ka jingshakri ngi da angnud ïa ei na U Trai. Bad U Jisu haba u kular ba u ong shisha yn pyllaitluid, haba ngi ïoh ban tip ïa kata ka jingshisha, ngin laitluid da shisha. Khamtam ngin laitluid na ka pop, ngin laitluid na ka jingshah teh shah khum jong ka pop, ngin laitluid na ka jingshah ban khia kiei kiei baroh kiba wan ban ban kein ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi ngeit skhem lyngba kane ka jingshakri ngin ïoh mad shibun kiei kiei ki jingkyrkhu, ngin ïohi ki kam bah ki jong U Trai kein. Hangne ka por ngin leit ban pynkyntang noh ïa ka jingshakri, ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me hangne ka por ko Trai ban ainguh ïa me ïa ka jingbha bad ïa ka jingsynei ka jong me ko Trai kaba ïaineh naduh ki bym jukut bad shaduh ki bym jukut. Ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu beit, dei namar ka jingsngewsynei ka jong me ko Trai Jisu beit bym shym la bam duh ïa ngi. Hynrei Trai Jisu ngi da ainguh ïa me ba ka jingisynei ka jong me ka ïai thymmai man la ka step ko Trai. Ba Trai, haba ngi don ha kane ka jaka ko Trai Jisu beit, dei na ka jingsynei ka jong me, dei na ka jingaiei ka jong me ko Trai Jisu beit. Ngi da ainguh ïa me namar kata ko Trai Jisu beit. Bad ha kane ka por ko Trai Jisu beit, kaba ngi da sdang ïa ka jingshakri, ngi da kyrpad A Trai Jisu beit ïa ka jingdon ryngkat lang ka jong me ko Pa ha kane ka jaka. Ngi da duwai men ïoh ban khih laitluid ma men ko Trai Jisu da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me Trai. Men da ïoh ruh ban pynsleh ko Trai Jisu beit ïa kawei pa kawei ka bynta jong ka jingshakri ko Trai Jisu beit. Hei ba ngin ïoh ban ïaroh ban mane ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu beit. Ngi da duwai ko Trai Jisu beit men da pynsleh ïa ka worship team bad ka praise team ko Trai Jisu beit, ba kin ïalam ïa ka jingïaroh bad ka jingmane ko Pa. Ba ngi ngeit ka jingïaroh bad ka jingmane A Trai Jisu beit, men ïoh ban pdiang sngewbha ïa ki ko Trai Jisu beit, bad kiba ïashim bynta lang ha kane ka janmiet ko Trai Jisu beit. Trai ngi da duwai ko Trai Jisu beit, men ai bor ïa ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu beit, ba ngin ïaroh ban mane ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu beit, ba ngin marïa da ka mynsiem bad ka jingshisha, ko Pa Trai. Bad kumjuh ko Trai, ngi da duwai ko Trai shibit, me da pynsleh ruh ïa ka bynta hei ba u shakri jong me Trai un ïoh ban bet ïa ka ktien kaba im ka jong me ko Trai Jisu shibit. Kan da long shisha ta ka ktien ko Trai Jisu shibit kaban ai bor ïa ngi ko Trai Jisu shibit, kaban ai jingim ïa ngi ko Trai Jisu shibit. Namar ka ktien jong me ka ong ko Trai ba ngin im ym tang da u kpu hynrei da kawei pa kawei ka ktien kaba mih noh na ka shyntur ka jong me ko Pa. Trai ngi da duwai ko Trai Jisu shibit, kata ka ktien ka da long kpu ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka janmiet ko Trai. Bad kumjuh A Trai Jisu shibit, ngi da aiti sha me ko Trai Jisu shibit ïa kawei pa kawei ka bynta ko Trai Jisu shibit jong ka jingshakri ha kane ka janmiet ko Trai Jisu shibit, ïa kaba ngi ïoh ban pyntyllun ko Trai Jisu shibit. Trai ngi da aiti sha me kane ka por baroh ko Trai, me ïoh ban shimti kane ka jingshakri baroh. Kine baroh ngi da duwai, ngi da ainguh ïa me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim jong ngi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngin leit ban ïaroh ban mane ïa U Trai bad U Jisu hi u ong ïa kane ba U Blei u wad ïa kita kiba shakri ïa U Blei, kiba mane ïa U Blei ha ka mynsiem bad ka jingshisha. Nga ngeit phin ïa shakri ïa U Trai da ka mynsiem bad ka jingshisha. Amen. Amen. Bad kata hi ka dei kaba donkam ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai, te na ka por ngin leit ban aiti noh pat sha ka praise and worship team kan. Ngin ai ka burom ïa U Trai ha ka por mynta sa shisien ba ngi ïoh kane ka janmiet kaba kmen, ka janmiet ka jingshai, ka janmiet jong ka jingïeit, ka jingmiet, ka janmiet jong ka jingleh kmen ha ka por mynta ba ngi byrta jam da ka sur bajam. Ngam kwah ka sur kaba jai jai, nga kwah ka sur kaba kmen, ka sur jong kata ka jinglaitluid, ka sur ba phi tip phi don ha ka jaka kaba dei biang. Katba la byrta jam lai sien, U Jisu u dei U Trai. U Jisu u dei U Trai, U Jisu u dei U Trai. Ngin ai ka jingtap tiap bajam ïa U Trai. Ba ngi khublei ki paramarjan baroh ba don sawdong jong phi. Khublei da ka jingïeit ïa baroh lang kiba ïeng, ba shong, kiba ïeng, ba don ha ka por mynta ryngkat bad ngi ba don ha ka por. Ngi pdiang sngewbha kumjuh ïa phi kiba peit na la ki jong ki jong ki jaka. Ïasnoh kti lang ma ngi ha ka por mynta, ngin leit ban ïarwai, ngin leit ban ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit phi ïeit ïa U Trai, amen. Kumjuh phi ïa kmen phi don ha ka jaka, amen. Ngi don tang kata hi ba ngin ai sha U Trai. Tang kaei ba ngin ai sha U Trai. Tang kaei kaba U Trai u la ai ha ngi ba ngin ai sha U Trai mynta. Tang kaei. Tang kane ka jingim. Amen. Lada ngin ai pat ha ka rukom kaba kumno. Ngin ai ha ka rukom jong ka jingïaroh, jong ka jingkñia jong ngi. Katno ngut phin ong ngan ai lut sha U Trai mynta ka sngi. Amen. Kiba kwah ban ai kham bha lei ki rat lei ki kti. Ba ki thap syndon. Ong lang bad nga, mynsiem jong nga. Bad baroh. Ka leh aïu? Ong jam, mynsiem jong nga. Wat lehraiñ. Wat peit ïano ïano. Bad wat shongkhop. Ong ki paramarjan ruh. Peit shane paramarjan phi don phi. Shane. Ong leh kmen lang bad nga. Amen. Hallelujah. Ngin rwai na ka por mynta. Come on. Ai ka mynsiem jong ka por mynta ka kyrkhu bad U Trai. Ka rwai jam U Trai. Ka kyrkhu sa pyrkhat. Da ka jingïaroh lang. O Trai ngan kyrkhu ïa me. La ka dohnud nga ai sha me. Ngam klet jingleh bha jong me. Ngam klet ïa jingïeit jong me. O, A Trai ngan kyrkhu ïa me. La ka dohnud nga ai sha me. Ngam klet jingleh bha jong me. O, ngam klet ïa jing. Sa shisien rwai biang. A Trai ngan kyrkhu. A Trai ngan kyrkhu ïa me. Baroh ngin rwai jam. La ka dohnud nga ai sha me. Ngam klet jingleh bha jong me. O, ngam klet ïa jingïeit jong me. Baroh. Kynti rwai jam. Ngan rah la ki kti Trai ngan ïaroh ïa me. Ngan pynbna ngan pynkhraw ngan ong ïa kane. Bym don shuh kum ma me da lei. Ngin ong lang. Nga kyrshan ki lum me nga ker. Ngin ong lang. Ym don shuh, ym don shuh, ym don kum ma me. Ym don shuh, ym don shuh, ym don kum ma me. Bym don shuh kum ma me da lei. Ngin ong lang. Sa shisien to ngin ong biang, sa kai ba kti ym don shuh. Ym don shuh, ym don shuh, ym don kum ma me. Ym don shuh, ym don shuh, ym don kum ma me. Bym don shuh kum. Ngin phai sha ka mon ba ngin rah ki kti. Dang step naduh ba dang ki ngin ong. Dang step naduh ba dang ki. Haduh ban da poi kane. Ngi kdew sha U Trai. Jingïaseng ei jong. Ngin leh lang kumne. shuh, ym don shuh, ym don kumba me, ym don shuh kumba me, da lei lei. Jingïeit jong me A Trai. Sngewbha sa shisien rwai biang. A Trai ngan kyrkhu ïa me, ngin rwai biang. A Trai ngan kyrkhu ïa. Na ka dohnud nga ai sha me. Ngam klet jingleh bha jong me. Kiba long kumta. Kiba long kumta ki rwai jong ki ainguh ïa U Trai. A Trai ngan kyrkhu ïa me. Na ka dohnud nga ai sha me. Oh, ngam klet jingleh bha jong me. Oh, ngam klet ïa jingïeit jong me. Ngam pynbna, ngam pynkhraw, ngin ïoh ïa kane. Bym don shuh kumba. Ngi kynmaw sa jong. Na nga kiew sha ki lum, na nga hiar sha ki thymmai. Ym don shuh, ym don shuh, ym don kumba me. Ym don shuh, ym don shuh, ym don kumba me. Ym don shuh kumba me. Nangta ngan ïaroh biang ïa me, ngin ong. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me. Kira ki ksi. Ngan ïaroh ïa me A Trai. Kaba nga dang lait. Oh, ka kti ka mon, ka kti ka diang. Ngan ïaroh ïa me. Ka kti ka diang. Ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me A Trai. Kaba nga dang lait. Lada phi dang lah phi rwai jam sa shisien phi long lang. Ngan ïaroh ïa me, oh. Ngan ïaroh ïa me, oh. Ngan ïaroh ïa me A Trai. Kaba nga, ngan rah la ki kti baroh. Ngan rah la ki kti Trai. Come down. Nga kwah pynpsting lehkmen. Kiew sha ki lum, hiar sha ki dam. Ym don shuh, ym don shuh, ym don kumba me. Ym don shuh, ym don shuh, ym don kumba me. Ym don shuh kumba. Hallelujah, ïaroh Trai. Ïa jingïeit jong me A Trai. Ngin phai nang sa shisien ngin ong lang. Hallelujah. Come on, come down, come down. Ngin pynlong burom ïa U Trai na ka jingpyrta, ka jingkyrkhu, ka jingïaroh, bad ka jingkyntiew, ka jingïeit jong U Trai. Kane ka dei ka sur jong ki nongjop. Amen. Kiba mynno mynno ki la rem mynta ainguh U Trai ki ïeng kum ki nongjop. Pyrkhat nga ba microphone nga pyrta katta katta. Nga kyrpad ïa baroh lang. Ki nongjop kin pyrta jam kin ong lang. Sa shisien kwah kylli kylli. Katno ngut phi dei briew ba lehrain bieit bha? Ba da lehrain ruh da kti. Kti ruh lehrain te mo. Katno ngut? Hynrei U Trai u la weng kata jinglehrain baroh mynta u la ai phi ka jingshlur. Ïa kaba mynshuwa ngim nang ban leh kumtu. Ngin phai lang to. Leh lang shisien. Nai peit ïa no no peit tang ïa lade ba U Trai ne ong re. Ngan peit sha no, lei lei peit sha U Trai. Peit sha bneng. Te leh lang shisien. Oh, wow, come on. Come on, Isaac. Come on, shisien nongtem. Come on, Isaac. Nang step na rupa nang khie. Lada phi mad da ka jingisynei jong U Trai. Lada phi i ka jingbha ka jong U Blei. Ïano pat ngin ïaroh, ïano pat ngin ainguh. Nang step na rupa nang khie ngin rwai biang ngin ong. Oh, nang step na rupa nang khie. Haduh lano. Haduh ban da poi ka miet. Kiba long kumta. Jingisynei jong me Trai. Ka ïai long thymmai. Nang step na rupa nang khie. Haduh ban da poi ka miet. Jingisynei jong me Trai. Oh, shisha ka ïai long thymmai. Ngin rah kumne. Rah la ki kti, ngan ïaroh ïa. Ngan pynbna, ngan pynkhraw, ngan ong ïa. Bym don shuh kumba me. Ngin ong. Kiew lut. Ym don shuh, ym don shuh. Ym don shuh, ym don shuh. Ym don shuh kumba. Oh, ïa jingïeit jong me A Trai. Kiba sngewthuh ki ïoh bha ïa kata ki nongbiang shisien. Ïa jingïeit jong me A. Kata la ki pyrta jam shisien ki nonglam. Nga kwah ka sur jong ki nongjop ki nonglam. Hoi. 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 Ka jingjop u a. Hoi. Hoi. Come on. Hoi. Kham jan kham tam baroh ngi nang. Hoi. Hoi. Baroh ngi nang. Hoi. Jingjop u a. Hoi, hoi, shisien pyrta ngi rwai ngi nang. Hoi, sa shisien pyrta. Katno ka kmen ban ïalum biang. Bad ki nongjop suda. Ha kawei ka sur ngin ainguh ba ngin ïa pynbna. Hoi, sa shisien pyrta. Katno ka kmen ban ïalum biang hangne. Bad ki nongjop suda. Ha kawei ka sur ngin ainguh ba ngin ïa pynbna. Katno kaei ba la jia ngi leh lang. Ngin ïa pyrta sa shisien, ngin ïa mesti. Kam dang sawa ka pyrta. Hoi. Hoi. Baroh ngi nang. Hoi. Kam dang ïa sngewbha ngin pyrta ngin kynhoi. Hoi. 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 Jingjop u a. Uei nongthaw pynïakhlad ïa ngi. Uei ban pynïakhlad. Ïa kaei? Ïa jingïeit jong ngi, na jingïeit jong ngi. Ym don mano mano ba lah ban pynkut shuh ïa ka jingïeit ba jan. Uei ban pynïakhlad. Ïa jingïeit jong ngi, na ka jingïeit jong ngi. Ym don mano mano ba lah ban pynkut shuh ïa ka jingïeit. Baroh, baroh ngi shim bynta. Katno kaei ba la jia. Ngin ïa pyrta. Ngin ïa. Kam dang sawa ka pyrta. Hoi. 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 Jingjop u a. Ngin mesti, ngin kynthih, ngin kynhoi, ngin pynbna. Hoi. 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 Jingjop u a. Ngi leh nongshong. Ngi leh nongshong. Nga kwah ka kamon, shakhmat kamon. Nai peit ïano ïano ruh. Samla long kmie long kpa. Pang syngkai, pang met, pang phad. Kata ka met kata ka phad. Kwah ban ai phi kyrdan na ka por mynta. Kata kamon shakhmat, ngi kyrdan lang. Wei, ar, wei, ar, wei, ar, baroh. Hato dang lah ban pynkhyllem. Da lei lei ngin pyndep. Hato dang lah ban pynkhyllem. Da lei lei ngin pyndep. Hato dang lah ban pynkhyllem. Da lei lei ngin pyndep. Phin pyndem. Da lei lei ngin pyndep. Ïoh snoh. Hato dang lah ban pynkhyllem. Da lei lei ngin pyndep. Hato dang lah ban pynkhyllem. Da lei lei ngin pyndep. Hato dang lah ban pynkhyllem. Da lei lei ngin pyndep. Da lei lei ngin pyndep. Baroh ngin rwai sa kino. Da lei lei ngin pyndep. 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 Da lei lei ngin. Baroh kawei ka hok ka hoi baroh. Hoi. Nang de trai ki nongjop. Ki pyrta me ki kynhoi. Bylla ïoh ka. sa shisien. Okay, come on. Oh, phi sngewbha phi tang nem. Nga pat ïa phi, phi kynthih nga put. Up, up, up. Up, up. Wai, baroh, sa shisien, baroh. Woo! Jingjabuh. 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 Baroh. Jingjabuh. Jingjabuh. Hallelujah, ïaroh ïa u Trai. Ai mih sep hangto jaka. Ban mih sep. Ai pang shadem. Ta ki kjat. Ka ngop ïong u ne te. Ih ne te. Ïaroh ïa u Trai. Ka da dei hangne kein ba ngi pyllait lut kaei ba don hapoh jong ngi. Amen. Kaei kaba set, kaei kaba teh, kaei kaba bat. Ngi pyrta ha kane ka jaka bad ngi long laitluid. Amen. Ki briew da bitar ki ju leh kumno to? Katno ngan ba ju bitar rah kti. Ki bym bitar ne rah kti. Kiba shida, kiba lui lui, kiba tip sngi, tip briew tip Blei. Rah kti. Rah kti tang kiba bitar. Khamtam lei kito kiba kham dukhi bitar extra. Rah lei ki kti. Hei baroh. Peit te marjan ruh. Oh. Peit ruh juk nga hi mo. Oste. Ha. Ai nguh ïa U Blei ka mut hangne ngi don ki briew kiba flop suda. Amen. Ki briew ba shah kyntait suda. Ki briew kiba mler suda. Ma ngi bad phi. Ïaroh ïa u Trai. Nga ju ong ïa kata phi tip ne em. Haba ngi peit na ka ktien jong U Blei ruh em. Ai nguh ïa U Blei phi tip ne em u jied em dei ki briew ba janai. Da peit naduh ba sdang ka kitab haduh ba kut ka kitab em ngi lap tang ki briew ba duna suda. Hynrei U Blei u ong peit ïa kita. U Blei pyndonkam ïa kiba kum kita. Amen. Te ka daw ngin ym peit ngin ym ïohi jingjanai hangno hangno briew ruh. Phi bad nga ngi don da ka jingbakla suda, jingduna suda. Hynrei U Trai pat u hikai ïa ngi da kata. Amen. Amen. Te ka daw kaba nai phi ngi long kiba la kyrkhu shisha. Ïaroh ïa u Trai. Amen. Ngin wan ka por mynta ïa tu jingrwai kaba ngi jingrwai jingshad bha. Nga kwah ka por mynta ngin phai sha kamon, phai sha kamon, phai sha kamon. Shano kamon jong phi? Shano kamon jong phi? Shano kamon? Where is your right? Ha? To. Right. Right. Nga right shane. Right shane. Right, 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 right. Right. Sdang apa? Nang balik am tu. Yang sisien tu. Is. Mana sekadiang kan? Habis kemana kan? Oh, just step tu. Ha. Nanta. Kumta ma, skodum tu, skodum. Tu, nanta. Nampak kedua sutra. Sudah dia. Kumta. Wei, lai saw, pynki ka syngkar baroh. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Oh, ïa u sien, sien, u Trai ka Trai namar jingjop. Ha ngi u ai. Ïaroh ban bna ban khraw mynta bad baroh ngin ïa rwai. Halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Oh, halle, halle, halleluya. Halle, halle, halleluya. Ïa u sien, sien, u Trai ka Trai namar jingjop. Ha ngi u ai. Ïaroh ban bna bad baroh ngin ïa rwai. Jingsngewsih ha jingdon jong me Trai. Ym don jingpang ha ka jingdon jong me Trai. Ym don ei ei ba lah ban ïeng bad me Trai. Ngin ong lang. Sa dei pat mynta ngan khuslai. Haleluya. Ym don jingsngewsih ha jingdon jong me Trai. Ym don jingpang ha ka jingdon jong me Trai. Ym don ei ei ba lah ban ïeng bad me Trai. Ngin ong lang. Sa dei pat mynta. ban set ngam lah ban bum ngam kwah baroh kaba ha nga. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh shisien. Oh me long, me long U Blei bakhraw ngan ai jingïaroh tang ïa me ban set ngam lah ban bum ngam kwah baroh kaba ha nga. Ïaroh pynbna na ka diang jong ka mon baroh ïa long. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ngi. Ïaroh pynbna pynkhraw baroh ngin ïa rwai. Nga kwah ngin rang suki suki shuwa. Oh me long, me long U Blei bakhraw ngan ai jingïaroh tang ïa me ban set ngam lah ban kbum ngam kwah baroh kaba ha nga ngan ong ïaroh pynbna pynkhraw mynta. Kaba lah ban pyrshang ïa. Oh me long, me long U Blei bakhraw ngan ai jingïaroh tang ïa me ban set ngam lah ban kbum ngam kwah baroh kaba ha nga ngan ong. Am dei, am dei shisien to. Ban set ngi rwai biang. Ban set ngam lah. Don kiba lah, don kiba lah ne shisien. Ban set ngam lah. Shuwa, shuwa, shisien. Nga kwah ki lah ne shuwa. Namar kane kham long, kham long. Blur, blur, blur dei. Kham, namar kane la poi sha ba kut dei. Shisien biang. Ban set ngam lah. Oh, la jin la. Shisien, ban set ngam lah. Shisien, ban set ngam lah, ban kbum ngam kwah, baroh kaba ha nga ngan ong. Come on. Oh, me long, me long U Blei bakhraw ngan ai jingïaroh. Oh, me long, oh, me long U Blei bakhraw ngan ai jingïaroh tang ïa me ban set ngam lah ban kbum ngam kwah baroh kaba ha nga. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh ngin ïa rwai. Ka thli ne jaka hangne. Mano pyndap ne jaka hangne. Wan, wan, wan. Khot ma, khot. Wan peit ïa uno, Alice, come on, come on, come on, come on. Wei, ar, lai, oh, me long. Me long U Blei bakhraw ngan ai jingïaroh tang ïa me ban set ngam lah ban kbum ngam kwah baroh kaba ha nga ngan ong ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh la ngin ïa rwai. Oh, me long, me long U Blei bakhraw ngan ai baroh jingïaroh tang ïa me ban set ngam lah ban kbum ngam kwah baroh kaba ha nga ngan ong. Oh, wei, ar, baroh. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ngi. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta baroh ngin rwai shisien ïa. Halle, halle, hallelujah. Halle, halle, hallelujah. Oh, nang ïa Trai. Oh, U Syiem ki syiem, U Trai ki trai, namar jingjop ngi. Ïaroh pynbna pynkhraw mynta. Shisien, ïa rwai biang. Ym don jingsngewsih ha jingdon jong me Trai. Ym don jingpang ha ka jingdon jong me Trai. Ym don ei ei ba lah ban ïeng bad ngi Trai. Ïa. jingïeit jong phi U Trai. Khublei shibun ïa ka jingïeit jong phi ïa ngi lang baroh. Khublei shibun ïa ka jingïeit jong phi. Phi wan ha kane ka sngi. Amen. Lymda phim don ma phi kata ruh ngin ïa rwai ïano hangne. Hooid. Ngin ïa rwai bha hi hynrei ainguh pat ïa ka jingïeit jong phi U Trai. Ba phi ïa poi ha kane ka sngi mynta ha kane ka janmiet. Kane ka taïew kane ka sngi mo. Sa jai bun kam bha. Nga ngeit kam dei shuh ka, mo kam dei ka por kaba kylluid ka por kaba khim bha. Hynrei phi kham ïeit bun U Trai ban ïa ki kam, amen. Phi kham ïeit bun U Trai ban ïa ki baroh, amen. Amen, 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 amen. Ngin sa rwai biang kham bha shibit. Ne prai no shem sa ju, shem sa ju. Mynta ngin mane sha U Trai, amen. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ngin ïa leit ban mane U Trai kane ka por. Bad ngin ïa leit ban aiti lut ïa la jong kumba ngi ong man ka por ba shisha kane ka jingim kaba ngi ïoh, ngim lah ban guarantee. Nga lah ban ong ka ktien phareng, ka ktien nongwei, ngam lah ban guarantee, ngim lah ban guarantee hangno bad lano ngin jah kane ka mynsiem ka jong ngi. Phi lah ban ong ba lashai ngan jah, la shisngi ngan jah. Ngim lah ban ong lano kan jia. Ngim lah ban ong, ngim lah ban tip. Kata dei tang kaei kaba U Blei u lah ban ong bad U Blei u tip. Te ai ba ngin im ïa kane ka jingim ka jong ngi ba ngin shakri bad U Trai. Amen. I papa jong nga, i pa i jong nga, i Pastor Bantei, i shah ong kane kawei ba teng teng da ngi ïohi i ba i trei shaba palat, i shakri U Trai. Teng teng ngi shah poi kylli balei, balei phi poi leh beit kane man ka sngi. Phim thait. Bad i shah ong kane ba shakri U Blei kum bym don shuh ka lashai. Shakri U Blei mynta ka sngi long kum bym don shuh ka lashai. Namar kata khie dang step, namar kata i khie bad im pyrkhat shuh ïa kaei kaba lashai kan wan, hynrei i leh ïa kata ka kam kaba U Blei u ai i ban leh. Bad shisha ka jingim ka jong i ka long kum ka example ba nga shim ka jingim ka jong nga. Ba man ka sngi phi khie, leh shuh ba lashai phim ïoh ban khie ban shakri ïa u. Shakri U Trai mynta ka sngi kumba kam don shuh ka lashai. Amen. Ai ba ngin rwai kane ka jingrwai da kata ka jingsngewthuh shisha. Ba Trai nga ainguh ïa me namar kane ka jingim kaba nga ïoh mynta ka sngi. Ba nga dang lah ban khie mynta ka sngi. Ba nga dang lah ban ïeng ha kane ka sngi mynta. Ngin ainguh ïa u namar kane ka jingim kaba ngi ïoh mynta. Amen. Ngi leit ban rwai kane ka jingrwai shisha. Ba baroh kiei kiei kiba jia, ki jia namar ka dei kaba bha. Kiei kiei baroh ki jia ïa ban pynbha. Khamtam ban long ki jinghikai ïa phi bad nga. Ïoh ngim sngewthuh bad ngim ainguh ïa ka jingbha. Ïoh ngi kylli pynban ïa U Trai balei ïa nga. Kiei kiei baroh ki jia ïa ban pynbha. Khamtam ban long ki jinghikai ïa phi bad nga. Ïoh ngim sngewthuh bad ngim ainguh ïa ka jingbha. Ïoh ngi kylli pynban ïa U Trai balei ïa nga. Ngin ong shisha ruh ka dohnud. Trai ngam klet ïa kane ki jingleh bha jong me. Khamtam Trai ïa kane ka jingpynhiar mynsiem. Kan myntoi ïa U Trai ba ngan biang lut baroh. Lada nga duh pat ïa me, lada jah ka mynsiem, tieng ïa me, ïa me Trai ngan shakri. Kumta ngan trei beiñ ban pynsngewbha ïa me. Man la ka khyllipmat katba nga dang ïoh. Ha ki jingtrei ba man ka sngi man ki lynti. Trai ngan shah tieng ïa me, ïa me Trai ngan shakri. Trai ym klet ïa kane ki jingleh bha jong me. Khamtam Trai ïa kane ka jingpynhiar mynsiem. Kan myntoi aïu Trai ba ngan biang lut baroh. Lada nga duh pat ïa me, lada jah ka mynsiem. Trai ym klet ïa kane ki jingleh bha jong me. Khamtam Trai ïa kane ka jingpynhiar mynsiem. Kan myntoi aïu Trai ba ngan biang lut baroh. Lada nga duh pat ïa me, lada jah ka mynsiem. Trai ym klet ïa kane ki jingleh bha jong me. Khamtam Trai Jisu ïa kane kawei ka jingpynhiar mynsiem. Kan myntoi aïu Trai ba ngan biang lut baroh. Lada nga duh pat ïa me, lada jah ka mynsiem. Trai ym klet ïa kane. Trai ym klet ïa kane. Trai ym klet ïa kane. Jisu, ngan ym klet, ngan ym klet, ngan ym lah ban klet, ngan ym lah ban klet, Trai, Trai ym klet ïa kane. Ngam lah ban klet, Jisu, ki jingleh bha jong me Trai. Trai ym klet, ngam lah ban klet, ngam lah ban klet, ngam lah ban klet Trai ïa jingleh bha jong me. Oh Jisu. Shisha ngim lah ban klet ïa ka jingleh bha ka jong ka jingim ka jong ngi. Ngim lah ban klet ïa kaei kaba u la ai ha ka jingim ka jong ngi. Ngim lah ban klet ïa ka jingpynim kaba ngi ïoh na u Khun la kha marwei. Ngin ym lah ban klet ïa kata ka jingpynim kaba ngi ïoh na u Jisu. Kaei kaba u hap ban shah na bynta jong ngi. Kaei kaba u Jisu u hap ban shah na bynta jong ngi. Ngin ym lah ban klet ïa kata. Khamtam eh kane ka mynsiem kaba ngi ïoh mynta ka sngi. Kaba ngi ïoh mynta. Ba ngi dang lah ban im ha kane ka jaka kumne mynta. Kumne mynta ba ngi dang don haduh katne, ba ngi dang lah ban ring bad ban hiar mynsiem sa shisien pat. Ngin ainguh ïa kata. Ngin ainguh shisha ba ngi dang don ha kane ka jaka kumne mynta. Bun ki briew kim lah ban don ha kane ka jaka mynta. Bun ki briew ki khlem lah ban wan ha kane ka jaka mynta namar ki pang. Ki don ha ka jingthiah pang ka jong ki. Kim lah ban don ha kane ka jaka mynta namar ki don ha u oxygen tank ka jong ki. Kim lah ban wan ha kane ka jaka mynta namar ki don ka jingpang. Kim lah ban khie. Peit ïa ngi ha kane ka sngi. Ngi don katne ngut. Ngi dang lah ban ring bad ban hiar mynsiem. Katne ngut ngi wan ban shakri U Trai. Ka long shisha ka kam ba ngi ngi im ha kane ka sngi. Man la ka sngi kaba ngi im, kata ka dei kawei ka kam ba kaba U Jisu u leh. Man la ka sngi kaba nga lah ban ring bad pynhiar mynsiem, kata ka dei kawei ka kam ba kaba u la leh. Ngam don ka kam ba kaba heh, ngam don kita ki kam ba kiba heh ba heh ba ngin tip u don bad ngi. Ïa ka lyer kaba ngi ring, ba ngi dang lah ban ring bad pynhiar mynsiem, kata ka dei kawei kaba ngim da kynmaw ban ainguh ïa u. Wan shisha ha kane ka sngi, wan. Wan ha khmat jong u ha kane ka sngi, nang Trai nga ainguh ïa me ïa jingleh bha jong me Trai. Khamtam Trai ïa kane ba nga dang lah ban ring bad pynhiar mynsiem. Shisha Trai kan myntoi aïu ba ngan biang lut, ba ngan don lut baroh. Hynrei Trai ha kaba kut jong ka sngi nga duh noh ïa me. Pynjah noh ka mynsiem, kan jia aïu? Kan jia aïu shisha? shakri ïa U Trai katba nang sa. Trai ngam klet ïa kane ki jingleh bha jong me. Khamtam Trai ïa kane ka jingpynhiar mynsiem. Kan myntoi ïa U Trai ba ngan biang lut baroh. Lada nga duh pat ïa me, lada jam ka mynsiem. Ki paidbah jong U Trai kin ong, Trai ngam klet ïa kane ki jingleh bha jong me. Khamtam Trai ïa kane ka jingpynhiar mynsiem. Kan myntoi ïa U Trai ba ngan biang lut baroh. Lada nga duh pat ïa me, lada jah ka mynsiem. Sa shisien, Trai ngam klet ïa kane ki jingleh bha jong me. Khamtam Trai ïa kane ka jingpynhiar mynsiem. Shisha kan myntoi ïa U Trai ba ngan biang lut baroh. Lada nga duh pat ïa me, lada jah ka mynsiem. Trai ngam klet ïa kane. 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 Shisha kin Trai, kumno ngin klet ïa ka jingbha ka jong me? Kumno kin Trai ngin lah ban klet ïa kata ka jingïeit ka jong me Trai, kaba me la pyni ha ka jingim ka jong ngi Trai? Kumno kin Trai ngin lah ban klet ïa ka jingbha ka jong me, ïa ka jingisynei ka jong me, ïa ka jingïeit ka jong me Trai, ka jingim ka jong ngi, ka jingaiei Trai kaba dap kyrhai, bad kaba dap biang Trai, ka jingim ka jong ngi. Ngin ym lah ban klet Trai kane ka jingim kaba ngi dang ïoh sa shisien pat ha kane ka sngi Trai. Ngi ainguh ïa me Jisu ba me trei bad me khih ha kane ka jaka. Ngi tip Trai ba me don ha kane ka jaka bad ngi ailad ïa me Trai ba men khih. Men kren Trai lyngba u shakri u jong me. Bad ngi buh tuid ruh Trai kane ka por dang sah baroh ka sang ki jong me. Shimti ma me Trai. Kren ma me. Ka kyrteng ka jong Jisu ngi duwai, ngi pan, ngi ainguh ïa kine baroh. Amen bad amen. Ngan ai ka jingthap kti kaba jam sha u Jisu. Phi lah ban shong ïa ki jaka shong ki jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Bad ngi ainguh sha U Trai ïa kaba ngi ïoh ban mane ïa U Trai. Bad dei namar ka jingbha ka jong u ba ngi ïoh ban mane kein ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba don bor tam ka jong U Blei jong ngi kein. Bad shisha ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka por ïa kaba shisha ngim lah ban klet ïa ka jingbha ka jong U Trai, ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Bad shisha kiei kiei kaba ngi don, kiei kiei kaba U Trai u ai ha ngi, ngin ym lah ban klet ïa kata ka jingbha ka jong U Blei. Ngin ym lah ban klet ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Trai kein. Bad haba ngi sngewthuh ïa kata, ka dohnud ka jong ngi ruh ka don beit ïa kata ka mynsiem ba ngin kyrkhu ïa U Trai. Bad ka jingbha ka jong U Blei ka long kaba khraw haduh katta katta ba u kloi ban aiti ïa la jong ka jingim, ban ïap na ka bynta ka pop, ban ïap na ka bynta ka kuna ka jong nga bad ka jong phi, bad u aiti ïa la jong ka jingim khlem da len, khlem da burieh, hynrei u len ïa lade bad u ai ïa la ka jong ka jingim. Ba kata ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw tam kaba ngi ngin ïoh kein na U Blei. Bad ha kane ka por ngin poi sha kawei ka bynta jong ka jingshakri, kata ka long ngin leit ban kyrkhu ïa U Trai, ngin leit ban ai ïa kata ka jingkñia jong ka jingmane lyngba u symbai keiñ. Ha kane ka por nga khot ïa i Bah Heras in wan shakhmat bad in duwai ban pynkyntang ïa ki jingainguh katba ki ushers ki dang wan shakhmat ban lum ïa ki jingainguh keiñ. Ïa U Trai, nga ainguh ïa U Trai ha ka por kaba mynta, sa shisien ngi wan sha phi lyngba kane ka live keiñ telecast jong ka Fortinet Ministry keiñ. Khublei shibun keiñ ïa phi, ki snoh kti ka jong phi ha kane ka por mynta. Ba nga ainguh ïa ka jingbha bad ka jingisynei ka jong U Trai. Namar mynstep ngi i ka jingshakri kaba jop namar ki khynnah ba ha kane ka por na phai sngi mynta keiñ, namar mynta ma phi ki rangbah phi, ngi ki khynnah rit ruh ki ïasnoh kti lang ban ïamane ban ïaroh pynkhraw ïa ka kyrteng ba im ka jong U Blei. Hangne keiñ bad kine ki khun ki jong U Trai ba ngi ngeit, ba ngi i ka burom ka jong U Blei, ka jingisynei ka jong u, u long sha uba hok bad uba ïaineh keiñ. Bad na shisha ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit. Bad hooid ngi nang don sa kawei ka jingshakri janmiet mynta ka sngi bad lashai ka sngi ruh, baroh shi sngi ngin ïoh ka jingshakri. Bad ngi da khot sngewbha ïa phi ba phi lah ban wan shajan sha jngai, ngam tip na shaei phi don, haei phi sah, bad nga ngeit la phi kiba pang, phi kiba shitom, phi ba don ïa ka jingdonkam, ïa ka jingduwai, ïa ka jing, mo, ka jingkyrmen ba kwah ha ka jingim ka jong phi keiñ, phi donkam ïa ka jingisynei, ka jingktah kaba phylla ka jong U Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi keiñ da ka, mo, ki kti ka piar bad ka dohnud kaba kmen, ngi khot sngewbha ïa phi keiñ, phi lah ban wan ban ïasnoh kti lang bad ngi, ban ïashakri pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad ngi ngeit U Blei u don ban leh kiei kiei kiba khraw bad nangta, mo, ka jong phi keiñ, da shisha la don bad jong phi, phi ong ba ngam pat ithuh ruh ïa U Trai Jisu, U Jisu dei uwei. Ki shakri jong U Blei, i Pastor Bantei, i Pastor Mawlong, i don ha kane ka jaka ban ai ka ktien ka jong U Trai ban pynithuh ïa phi uwei uta U Jisu keiñ, uta u nongpynim, uta keiñ u nongsiewspah u jong ngi keiñ, ba phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong, ka jingshisha ka jong ka ktien ka jong U Trai, ba ka Baibl ka ong, da phi ithuh ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Ba U Jisu u long uta u lynti keiñ, uta jingshisha ka jong ka jingim keiñ, da phi ithuh ïa u keiñ, un pyllait im ïa phi keiñ. Ba kane ka por da shisha ngi ai keiñ ka jingkhublei ïa phi ba phi ïasnoh kti, phi peit ïa kane ka por, da shisha ngi ngeit U Blei u don ban leh ïa ka kam ba namar ka jong phi. Ngin ïa duwai namar jong phi kane ka por mynta, ba ngi ngeit U Blei un ktah, un ktik, un pynphai ïa ka mynsiem ka jong phi keiñ. Phi kiba pang kiba shitom ngi ngeit, ngi phah ïa ka ktien jong ka jingpynkhiah keiñ, ka ktien ka jong U Trai u ong to duwai kiba pang, buh kti ïa ki. Hei phi pang phi shitom, buh kti kata ka jaka, ngi ngeit ba ngin ïa duwai keiñ. Phi ba don ka jingeh ka jingleh, phi ba don ka jingshitom, hooid ngin ïa duwai na kane ka por kaba mynta, hynrei ngi da sngewkmen eh pat la phi lah ban wan sha kane ka jaka keiñ. Ngi pynkhreh ïa kane ka jingïaseng namar jong phi keiñ, ba Baibl ka ong ïa ngi ban leit sha pyrthei baroh ban ïalap ïa ka gospel keiñ. Kata ka dei ka hukum ka jong U Trai. Ngi shu pynkohnguh ïa kata ka ktien ka jong U Jisu keiñ. Ba kane ka por to kdew da ki kti ka jong phi, to ngin ïa duwai. Ngi ngeit ka jingisynei ka jong U Trai kan hap. Hei ka jaka hano ka shnong kaba phi don, ngi ngeit ba U Trai un pynim, pynkhiah, pynkylla keiñ. Bad ngi ngeit ngi pynkhreh ïa kane ka jingïaseng namar kata hi keiñ. Ba U Blei u mon ko ïa ka mynsiem kan jot, baroh kin kylla kaba mut keiñ. Ba ngi ngeit ba ka lyngkor jong u bymman keiñ, kata kaba la beh, mo, ba la beh pyrshah ïa phi, kata kaba la bat ïa ka ryndang ka jong phi, kaba pynkhiah ïa ka tyrpeng ka jong phi, katkum ka Isaïah 57 ka ong, namar ka jingpynshlur un pyllait lut ïa phi. Ba to ngin ïa duwai ha kane ka por mynta keiñ. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi da wan keiñ Trai ha khmat ka jong me. Ngi da duwai ïa ka jingisynei ka jong me. Ngi duwai Trai ïa ka burom bad ïa ka bor ka jong me. Ngi duwai ïa ka sangti ka jong me keiñ Trai Jisu Blei. Me long Blei ba la isynei la ki jong ngi Trai. Me ma ong Trai Jisu Blei, ma wan sha kane ka pyrthei keiñ Pa, ma la wan shim ïa ka dur ka jinglong mraw. Namar keiñ Pa me la isynei bad mem kwah Trai Jisu Blei ba ngin ngop Trai Jisu Blei ha ka jingsniew, ngin ngop Trai Jisu Blei ba ngin lah ban lait na kata ka pungkti ahor keiñ Pa. Ba ngi tip u briew da lade um lah leh ei shuh. Ha ka sangti ka jong me ka don kata ka bor keiñ Pa ban sei pat ïa ngi kumba la sei u Petros. Wat ha ka jingngam ka jong u ha kata ka um, haba u sei la ka kti ba u ong to ïarap ïa nga, me la kner Trai ïa u ba me la sei keiñ Pa Jisu Blei. Ba ngin da duwai keiñ Pa ha kane ka por mynta ki khun ki jong me kiba don keiñ Trai Jisu Blei ha kum kata ka apot, ba ngi ngeit mem ba don da Trai kiban pynkhiah, kiban pynkylla ïa ka jingim jong ki, Trai. Ban sei keiñ na paid phin ong ha ki sngi kiba khadduh, ban pynphai ka mynsiem jong ki kpa sha ki khun, bad ka mynsiem jong ki khun sha ki kpa. Ban ba ong ban shim noh ïa ka jingpang na pdeng jong ki, Kpa. Ban ai ïa ka basniew kan wan ha jaiñ jong ki. Kata ka dei ka jingkular ka jong me, Kpa Jisu bad Trai. Ngi da duwai ban da leh ki kambah ïa ki khun ki jong me, Trai. Kiba donkam ïa ka jingpynkhiah, kiba donkam ïa ka jingpynim, kiba donkam ïa ka jingisynei, kiba donkam ïa ka jingkyrmen. Men ai ïa ki, Kpa, ha kane ka por mynta. Mem long Blei ba leh isynei la ki jong. Mem ong ka ang sha nga te ngan pynkhiah ïa phi. Bad ngi ngeit ka jingpynkhiah kaba janai, Trai. Met bad mynsiem, bor bad jingmut, Trai. Ma da kata hi, Kpa, ba ki lah ban shakri ïa me, Kpa. Ba ka jingkmen ka jong me ka lah ban wan ha ka jingim jong ki. Ngi da duwai, ngi da kyrkhu ha kane ka por. Ha ka kyrteng kaba im donbor me Jisu ruh keiñ. Amen, amen. Nga ainguh ïa U Trai keiñ ïa kane ka jingduwai ba phi la duwai ha kane ka por mynta. Ba ngeit u don keiñ U Trai kaban leh ïa shuh na ka bynta jong phi. Te nang ïa snoh kti ha kane ka por mynta keiñ. Phin ïohi ka burom ka jong U Blei keiñ. Phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai keiñ. Ba ngi ngeit U Trai Jisu un kyrkhu ïa kane ka por. Te ngin ïa phai sa shisien ha kane ka por ban ïa mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba im kaba donbor ka jong U Blei keiñ. Ba ngi ngeit U Blei un da kyrkhu ha ka kyrteng jong U Jisu Nongpynim ruh keiñ. Amen. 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 Ngin ïa mane ïa U Trai, ngin ïa ainguh ïa U Trai keiñ ha kane ka por. Katba nang ïa bteng biang sa shisien ïa ka jingmane keiñ ha kane ka por kaba mynta keiñ. We will praise the Lord once again as we come to enter into His word. Ngin ai ka jingsakhi kaba jam keiñ ïa U Trai ka jong ngi, Nongpynim jong ngi, ïa U Jisu Khrist. Ngin ïa pyrta jam lai sien ban ong, U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar keiñ. Amen. Ngin ïa khublei ïa palat marjan, sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka jaka keiñ. And please greet your neighbor, saying you're glad to see you in this place. Ngin ai jingsakhi ruh na ka praise and worship team keiñ ha kane ka por kaba mynta keiñ. We'd also like to clap for the praise and worship team. Ïaroh ïa U Trai, ngi lah ban shong ha kane ka por kaba mynta. You may please be seated. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Sngewkmen, ngi la poi ha ka sngi kaba ar jong ka Miracle Weekend. We're glad that we are in the second day of this Miracle Weekend. Ngi la sdang mynnin mynstep na ka jingïaseng duwai ha ka por 9 baje. We started since yesterday morning with a prayer service at 9 a.m. Ngi la don ïa ka jingïaseng mynnin khu bad ïa ka kambah ka jong U Trai keiñ. And we're grateful to God that we saw and experienced His presence and His blessings and His healing. Bad ha kane ka step ruh ngi ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingshakri jong ki khynnah keiñ. And this morning as well, we were blessed by the service of these children. Katno ngut mynne phi shong hapoh ka Kids Zone, nga lah ban ïohi ki kti ki jong phi ki don ha kane ka jaka. How many of you attended the Kids Zone service? Okay, kiba bun phi la shong bad nga ngeit phi la ïohi ba kumno ki hep ki barit ruh ki shakri ïa U Trai keiñ. And you have witnessed how the little children are serving God. Ha ka jingshisha, wat ka Kids Zone kim tip ba kin sa ïoh ïa ka program. In fact, Kids Zone themselves did not know that they will be a part of this. Hynrei ngi ai wut wut ïa ki namar ngim kwah ba ki khynnah kin ym ïoh jingïaseng lang. But it was told to them that we did not want them to miss this service. Namar U Jisu u ong shah ïa ki khynnah. For Jesus says, "Allow the little children to come to me." Dei namar kata ngi shah ïa ki khynnah ruh ba kin ïa don ïa ka jingïaseng ka jong ki keiñ. That is why we always want little children as well to come up with these service. Bad phi ïohi ruh ïa ki nongïalam ïa ka praise and worship keiñ. And you have also witnessed the leaders in the praise and worship. Bad kumjuh ruh katba ki lah ki la ïa pyni ïa kata ka sap ka phong kine ki hep ki barit keiñ ki jong ki. And as much as they could, they had shown all their anointing that God had blessed upon them. Bad ki pynbna ruh ba U Jisu u dei u nongap langbrot uba bha keiñ. Declaring that Jesus is the good shepherd. Bad un ym ïehnoh wat lada uta u langbrot u la sakma ruh. And he will not leave the shepherd though he has gone astray. Wat lada uta u langbrot u sait lah da lade bad u jngai noh keiñ na pdeng jong uta u nongap langbrot keiñ. Though the sheep had been disobedient and walked apart from the flock. Hynrei u nongap langbrot barabor un leit ban wad keiñ. But the shepherd will surely go and look for him. Namar u ithuh ïa la ki jong ki langbrot keiñ. For he know his own sheep. Bad ki langbrot ki sngewthuh ïa ka sur jong u nongap langbrot keiñ. And the sheep knows and understands, recognizes his voice. Ai khublei ruh ïa phi ha kane ka nongbhai sngi ha kane ka por mynta. We'd like to greet you as well this afternoon. Phi la pyllait ïa ka por ka jong phi ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka jaka keiñ. For you spared your time to be with us. Bad kumjuh ruh ma phi kiba dang ïapeit ha kane ka por ba phi ïasnoh lyngba ba ïapeit live keiñ. As well as you who are here joining us through this live TV. Nga ngeit ha kane ka por kaba mynta U Trai u don ïa ka ban leh ïa kiei kiei kiba khraw keiñ. And we believe and know that God is here to work his miracle and do great things. Ngi la wan ha khmat ka jong U Trai lyngba ba ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u lyngba ki jingrwai, ki jingïaroh bad ki jingput ki jingtem keiñ. We have come before him glorifying and honoring his name by praise and worship and music. Ym tang kata hynrei wat lyngba ki jingai ki jong ngi ngi wan ha khmat U Trai. We have also come before his presence through our offerings. Bad ngi tip ruh haei ba ka don ka jingïaroh bad ka jingmane ka jingpynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. And we know that as we praise and worship him, it is glorifying and honoring the name of Jesus. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka Salm ka ong ba U Trai u shong hapdeng ki jingïaroh jong ki paidlang ki jong u. The psalm says that God dwells amidst the praise and worship. Bad dei namar kata ngi ngeit kane ka hall la ju pyndonkam ïa ka namar kiba bun hynrei ha kane ka janmiet kane ka hall ka long kaba kyntang namar la pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. And we know that this auditorium here have been sanctified, though it, despite witnessing various other programs, but because of this service to God, it had been sanctified. Bad shisien ba la pynkyntang ha U Trai bad ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ka don. And wherever it had been sanctified and presence of God is. U Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Korinth u ong ba haei ba u don Mynsiem jong U Trai hangta don ka jinglaitluid. For in Corinthians it is said that where the Spirit of God is, there is freedom. Ngam tip ha kane ka janmiet phi wan. We do not know if you have come here Lane mynne mynstep phi la wan. or since morning. Ïoh ka don kiei kiei ki bynta ha ka jingim jong phi ha ka jingïaleh. If there was something you were struggling along with, La ka don ka jingpang, ka jingshitom lane ka jingkhuslai ha kita ki jingmut ki jingpyrkhat. Be it amidst the tensions and problems in life or the sickness and pain. Nga ngeit haba phi shong ha ka presence ka jong U Blei bad phi ïohsngew ïa ka presence ka jong U Blei. But we believe that when you are here amidst the presence of God, Nga ngeit phin ïohi ïa kaei kaei kaba khraw ha kane ka janmiet. I believe that you will see the miracle and greatness of God this evening. Ha kane ka janmiet nga kwah ban kren ïa kane ka phang. So this is what Pastor would like to share with you. Kham khraw ïa ka kambah keiñ. Greater than miracle. Kham khraw ïa ka kambah keiñ nga kwah ban kren ha kane ka janmiet. Greater than miracle. Namar balei nga kwah ban kren ïa kane ka phang keiñ. And why would he want to share about this? Phi lah ban ïohi hapoh ka screen ba la ai ïa kane ka phang. Kham khraw ïa ka kambah. Greater than a miracle. Ong lang bad nga, kham khraw ïa ka kambah. If you would say greater than a miracle. Ong kham eh bad nga, kham khraw ïa ka kambah. Louder, greater than a miracle. Namar ba bun sien ngi kwah tang ïa ka kambah. Because many often people only want miracles. Hynrei ha kane ka janmiet nga kwah ban kren ha kane ka por ba ong, ban ïa ka kambah ka don kaba kham khraw kein. But this afternoon would like to share with you that there is greater than a miracle. Bad uta u dei U Jisu. And that is Jesus. Amen. Amen. Namar lada U Jisu u don, If Jesus is here, ka long kham khraw ban ïa ka kambah kein. It is greater than having a miracle. Lada phi don ïa ka Bible ha kane ka por kaba mynta. If you have your Bible with you. Phi lah ban ïa phai lem bad nga kein ha kane ka por na ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 17. If you would turn from Luke chapter 17. Bad ha ka dkhot kaba 11 ter ter kein. In verse 11 onwards. Haduh ka dkhot kaba 19. Up to 19. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne ha kane ka jaka. Word of God says. Ka ong kumne, ka la jia ruh, haba u dang leit sha Jerusalem, ba u hi u la leit lyngba ruh na pdeng ka ri Samaria bad ka ri Galilea. On the way to Jerusalem, he was passing along between Samaria and Galilee. Te haba u dang leit hapoh kawei ka shnong, 10 ngut ki rangbah kiba pang thohlieh ki la ïawan tan ïa u, ki da ïeng na jngai. And as he entered a village, he was met by 10 lepers who stood at a distance. Bad ki la ïa pyrta jam, ki da ïa ong, Ko Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi. And lifting up their voices said, Jesus, Master, have mercy on us. Te haba u la ïohi ïa ki, u la ong ïa ki, khie leit pyni ïa lade ha ki lyngdoh. Ka la jia te ba katba ki dang ïa leit, la pynkhuid ïa ki. When he saw them, he said to them, Go and show yourself to the priests. And as they went, they were cleansed. Bad ka ktien ka jong U Trai, ka dkhot kaba 15 ka ong, uwei te na ki, haba u la ïohi ba la pynkhiah ïa u, u la wan phai, u da ïaroh pyndonburom ïa U Blei da ka ktien kaba jam. Then one of them, when he saw that he was healed, turned back, praising God with a loud voice. Bad u la dem krup ha ki kjat jong u, u da nguh ïa u, une te u long u nong Samaria. And he fell on his face at Jesus' feet, giving him thanks. Now he was a Samaritan. U Jisu te u da ïathuh, u la ong, ym shym la pynkhuid ïa ki 10, hynrei hangno kita ki khyndai? Answered, Were not 10 cleansed? Where are the nine? Ym shym la shem kein. Ka Bible ka batai, ka dkhot kaba 18 pat, ka ong ba ym shym la shem kiba la wan. Hap peit nangne namar ka kah kata. Ym shym la shem kiba la wan phai bad ba ai burom ïa U Blei, hynrei tang une u nongwei. Was no one found to return and give praise to God except this foreigner? Te u la ong And he said, ha u, to ïeng joit, khie leit noh ruh, ka jingngeit jong me ka la pynkhiah ïa me. He said to him, Rise and go your way, your faith has made you well. Ktien ka jong U Trai hangne ka ong. The word of God here says, Ha ka dkhot kaba 11, U Jisu, katba u dang leit kein sha Jerusalem. While Jesus was on his way to Jerusalem, Katba u dang leit sha Jerusalem, ba u la leit lyngba ruh na pdeng ka ri Samaria bad ka ri Galilea. Passing along between Samaria and Galilee, U Jisu u dang don ïa kaba leit kein sha Jerusalem. Jesus was on his way to Jerusalem. Bad hangne ha Jerusalem haei ba yn sa ai ïa U Jisu kein, ba yn sa pynrem ïa u, bad yn sa sahnarphna ïa u kein. And he would be entering Jerusalem where he would be condemned and put to cross. Bad ka Galilea ka dei kata ka jaka. And this is Galilee. Ka Bible ka ong u la leit na pdeng ka Samaria bad ka ri Galilea. While Jesus walked past through Samaria and Galilee, Bad kaba mut ka dei ba hapdeng jong kine ki artylli. It means this was a place in between them. Bad ka dei ruh ka jaka kaba ka dang don ka jingïakajia, ka jingïaknieh hapdeng ka Galilea bad Samaria. And this was a time when there was a tension between Samaria and Galilee. Bad ki la don hangta 10 ngut kiba pang niang thohlieh. And there were 10 lepers. Bad lada phi peit khyndiat kaei ka Galilea. Now, if you read about Galilee, Ka Galilea ka dei kata ka jaka kein haei ba U Jisu ba bun ki kambah kaba u la leh. Galilee is such a place where Jesus had worked most of his miracles. Bad kiba bun na ki synran ki jong U Jisu ruh ki dei napoh Galilea. And many of his disciples come from Galilee. Bad Samaria pat ka dei kata ka jaka kein. And Samaria is another place Haei ba kita ki Jiw kim ju kwah ban leit. Where the Jew would not want to enter. Ki kham peit poh ïa ki. For they would look down upon them. Namar ha Samaria ba bun ki dei kiba shong khleh, kaba mut ki long ba shiteng, ki don ïa ka snam Jiw, hynrei ki don ruh ïa ka snam ba ki dei kiwei pat ki jaitbynriew. Because Samaria was a place where there were people of mixed race. Dei namar kata ka don, dei namar kata ki Jiw bad ki nong Samaria kim ju don ïa ka jingïasnoh kti lang. That is why the Samaritans and the Jew would not get along. Bad namar kata ka jingwan pateng ka jong ki bad kumjuh ruh namar kata ka niam ka rukom ka jong ki. And because of the difference in their lineage and because of the traditions and culture. Dei namar kata ba bun sien ki Jiw ki ïai leit ïa ka ban leit nangne na poh lynti na jan Samaria keiñ. That is the reason why the Jews would always want to be away from Samaria and or pass by it. Kaba mut kane dei ka lynti kaba kynjah ba bun ym don ba leit ba wan. So we can say that it was usually a solitary place where people would not want to travel, pass by. Bad ym ju pyndonkam ïa kata ka lynti ïa ka ban leit keiñ. And they would not like to walk through this way. Dei namar kata kine ki briew kiba pang niang thawlieh ki ïa sah ha kata ka jaka. And that was the reason why these lepers would reside there. Namar ba ki briew ba bun sien kim ju ïa wan ha kata ka jaka. Because this was a place where many people do not pass by. Ngam tip kaei kaba pynlong ïa U Jisu ba un leit nangne. Now we do not know what made Jesus to pass through it. Jingshisha u don ïa ka mission ban rung shapoh Jerusalem. Otherwise, his mission was to enter Jerusalem. Bad u tip ïa kaei kaba un sa shah keiñ. And he knew what he was going to. Namar ka por ka jong u ka la dei. For his time has come. Hynrei u ïaid shuwa nangne na poh kaba long hapdeng keiñ Galilea bad Samaria. But he was passing by between Samaria and Galilee. Bad ha kane ka jaka u ïohsngew ïa ka jingkhot ïa u keiñ. And here he heard a voice crying out to him. Bad la khot ïa u ruh kaba kham pher la khot ha kane ka jaka. And it was a little different, the manner in which he was being called. U ïohsngew ïa kane ka jingpyrta. Because he heard this voice crying out. Bad kita ki nongpyrta ki lei ki 10 ngut kiba pang niang thawlieh, ka dkhot kaba hashwa jong kane ka ong, dkhot ba 12. And those who were crying out to him were 10 lepers. Bad kine kiba pang niang thawlieh ki da don, ki da ïeng na jngai keiñ. And these lepers were standing at a distance. Hynrei ha ka dkhot kaba 13 da phi pule hangto. But in verse 13 it says, Ka da kren ha kato ka jaka ba kine ki ïa pyrta da kane ka kyntien. Nga kwah ban pyni ka dkhot kaba 13 ha kane ka por. Ba ki da pyrta da kane ka kyntien keiñ ïa U Jisu. And these were the manner in which they cried out, or the words they used. Ka Baibl ka ong ba ki la ïa pyrta. The word says they cried out, Jam ki da ong. Lifting up their voice, Ko Jisu Kynrad. Saying, "Jesus, Master." Kynmaw ba kine kim dei ba shu khot Jisu. Now remember, they did not just call him Jesus. Ym dei ba khot kum ba khot u Bartimaeus. Ko Jisu Khun jong u David. Like Bartimaeus did, "Jesus, Son of David." Hynrei kine ki khlem khot Ko Jisu Khun jong u David. But these 10 lepers did not cry out saying, "Jesus, Son of David." Lane Ko Jisu isynei ïa ngi. Or saying, "Jesus, have mercy on us." Nga sngewkmen haba nga pule ïa kane ka dkhot 13 keiñ. I love to read this verse 13. Namar ki da ïa pyrta jam ki da ong. For they lifted up their voice saying, Ki ong Ko Jisu Kynrad. They said, "Jesus, Master." Kynmaw ki khot Kynrad. They called him Master. Namar balei? Why? Ka kyntien Kynrad ka jingmut aïu kata? What does Master mean? Kaba mut ki tip ïa ka iktiar bad ïa ka bor jong U Jisu keiñ. It means they knew the power and authority of Jesus. Ba bun na ngi ngi khot beit tang Jisu. Where many often we call only Jesus. Hynrei peit hangne kine ki khot ki ong Ko Jisu Kynrad keiñ. But look at these 10 lepers, they said, "Jesus, Master." Ki don, ki jngai bha kine ki 10 ngut na ki briew baroh. They must be distant and far away from the people. Kynmaw beit ha kato ka por lada pang niang thawlieh. Remember, especially people who are lepers. Lada phi peit na ka Testament Barim, ngan ym don por ban pule kata. Ha ka Leviticus ka lynnong kaba 13 bad 14. In Leviticus 13 and 14, if you read, Ka da batai shai ha kato ka jaka lada ki pang niang thawlieh kin long kumno. It clearly instructs a leper what and how what should they live. Naba shisien ba pang niang thawlieh kaba mut ki shah, ki hap ban long jngai noh na ka longïing ka longsem. It means once a person is a leper, he is considered an outcast from a society. Ki ym tang na ka longïing ka longsem, hynrei wat na ka imlang ka sahlang ruh. As well as from their family. Bad ym tang kata. Not just that. Ki hap ban jngai noh ruh wat na ka jingïamane ïa U Blei keiñ ha ka temple. They also have to keep distance from entering the temple and worshipping. Bad ym tang kata ruh. And not just that. Ki hap ban long noh marwei. They have to be alone. Bad kane ka jingpang niang thawlieh kam peit phi dei aïu. And this leprosy does not look at a person. Bad haba kane ka jingpang niang thawlieh ka wan, ngan ong ïa phi, wat ka pynduh noh wat uei ba phi long. Leprosy will come and remove even the person you are. Wat lada phi lah ban dei u syiem, hynrei phi, lada ka wan kane ka jingpang niang thawlieh phi shah kyntait bad phi long marwei. Even if one was a king, but if he is infected by leprosy, he will be considered an outcast. Phin ïohi ïa kata ka nuksa lada phi peit na ka Testament kaba rim. In the Old Testament, we have an example. Lada phi dang thoh, phi lah ban thoh ïa kane ka dkhot, bad phin ïohi ba kumno une u syiem uba kyrteng u Usaia. If you will read about this king Uzziah, Ha ka 2 Chronicle kein phin lap ïa kata ha ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 16, 17 kein. In 2 Chronicles chapter 2, in verse 16, 17, Phin lap ba shaphang jong une u briew uba kyrteng u Usaia. About this king Uzziah. Ba kumno ba une u syiem Usaia, 2 Chronicle lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 16 bad haduh 21 kein. Chapter 26, 16 and 17. Haduh phin da ïohi ha kato ka jaka ba une kumno ba jingshisha ka don ka duwan, u ma u dei u syiem, um dei ban leit ai jingkñia ha kata ka jaka. And yes, he was a king. He is not supposed to offer any sacrifices in the altar. Hynrei haba u leit ban ai ïa kata ka jingkñia. But when he went to offer the sacrifice, U wan u nang ithuh lypa, u ong, balei me ai ma me ka jingkñia, namar mem dei na ka longïing ka longsem ka jong u Aaron. And the priest comes and says, "Why are you offering the sacrifice? We do not even come from the household of Aaron." Bad une u syiem Usaia u la bitar bad u la kner ïa ka kti ban leh pyrshah ïa une u nongithuh lypa, namar u ong, nga dei u syiem bad nga long kynrad, nga don ïa ka bor kein. And thus this king Uzziah says, he stretched out his hand towards this prophet and said, "I am a king and I can do whatever I want." Hynrei ha kum kata ka por ka wan ka ñiangthohlieh ha u. But right at that very moment, he was deceased. Bad ka Baibl ka batai, haduh ka sngi jingïap u hap ban long marwei namar kata ka jingpang ñiangthohlieh kein. And the Bible says, because he was deceased, he became a leper. He was considered an outcast. Phi, ka jingpang ñiangthohlieh kam peit te phi dei mano. See, leprosy does not look at a person who he is. Phi lah ban don ïa ka kyrdan, phi lah ban don ka spah, phi lah ban don ka nam, ka burom, hynrei shisien ba phi ïoh ïa ka jingpang, ka don tang kawei ka jubab jong kane ka jingpang, kata ka dei ka jingkyntait ban long noh marwei. And the only thing that leprosy will bring, despite whatever position or designation that you have, power or wealth, but you will become a person who is rejected from everybody. Kaba mut kine ki 10 ngut mynta, kiba don, kiba sah hapdeng ka Samaria bad Galilea, ki dei ki riew kiba la shah kyntait. So we can know that these 10 lepers right now here have been rejected. Kim dei ki briew kiba, nga lah ban ong ïa phi, ki briew kiba don lang ha ka imlang ka sahlang. They are not people living in this society. Bad ki, namar ka ong ïa phi, kane kaba ki sah em, ka jan bha bad ka Galilea. Because this is a place which is nearby Galilee. Ym tang kata. Not just that. Ka jan ruh bad Samaria. As well as nearby Samaria. Nga ngeit la ïohsngew shaphang kata ka ri, kata ka briew, ka nong Samaria kumno ba u Jisu u pynim. Maybe they have heard of this Samaritan woman who was saved by Jesus. Ha ka lynnong kaba 4 jong Gospel Ïoannis. In chapter 4 of Gospel according to John. Ym tang kata. Not just that. La ïohsngew ruh kumno ba une u Jisu u pynkylla ïa ka um sha ka waiñ. Not just that, but they also heard about Jesus turning water into wine. Namar ha kata la leh ha Kana Galilea. Because even that was done in Cana, Galilee. Ki la ïohsngew ïa ki kam ba bun ba u Jisu la leh kein. They have heard of many miracles that Jesus worked. Kumno ïa ka eriong erlang thari hapoh Galilea u pynjai jai kein. How the storm was calmed down by him. Ha kane ka sngi u Jisu u wan ïaid nangta. On this day, Jesus passes by. Kane kam dei ka lynti ba ki bun ki ju ïaid. It was not a place that many people will travel by. Hynrei u Jisu u wan. But Jesus came. Ngam tip ha kane ka janmiet ruh. I don't know, this afternoon as well. Jingshisha phim dei ban don hangne. Maybe you are not supposed to be here. Hynrei ka don ka sur kaba la wanlam ïa phi ha kane ka jaka. But there was a voice that spoke to you and led you here. Ne don ba la ïawer ïa phi. Or somebody invited you. Ne don ba la khot ïa phi. Or somebody called you. Hynrei nga lah ban ong phi kawei. But I can tell you this. Kam dei ba shu jia ryngkat phi don hangne. It is not a coincidence you are here. Phi don hangne namar ka plan ka jong U Trai. You are here because of God's plan. Amen. Amen. Kumba u Jisu u ïaid na kata ka jaka. Just as Jesus passed by, U tip balei u ïaid. He knew why he was there. Ki synran kim tip balei ki ïaid. While the disciples did not. Bad kine ki 10 ngut ki khot ïa u Jisu. And these 10 lepers called out to Jesus. Ki ong, ko Jisu Kynrad. They call out, "Jesus, Master." Namar ki la ïohsngew ïa kaei kaba u Jisu u la leh. For they have heard of what Jesus has done. Bad haba ki la ïohsngew ïa kata. And when they heard about it, ki tip ïa ka authority, ki tip ïa ka iktiar ba u Jisu u don kein. They know about the authority that Jesus had. Ki tip ba ka bor ka jong u Jisu u don kein. They knew the power of Jesus. Dei namar kata ki ong, ko Jisu Kynrad. That is why they call out, "Jesus, Master." Phi tip ba bun ki briew. You know, many people ki khot ïa u Jisu. would call Jesus. Hynrei duna eh ki briew. But very few kin ngeit ïa ka iktiar lane ka bor ka jong u Jisu. will believe in the power and authority of Jesus. Ha kine ki sngi ha ki ïing mane. Lately, these days in churches, Lyngngoh haba da pynïathoh ruh. It's surprising even when they have the marriage ceremony. Hap ban pynbna ban ong. They have to make an announcement. Wat tah shun hapoh ki shuki. Do not rub lime on chair. Wat umbret kiei kiei ki bym khuid hapoh ïing mane. Do not throw or scatter things that are unclean in the church. What does it show? Kaba pyni ba ka jinglong Khristan ka la hiran haduh katta. It shows that the Christianity have really declined. Ki ngeit te ïa u Jisu. They do believe in Jesus. Kim ngeit shuh ïa ka bor bad ka iktiar ka jong u Jisu. But not believe in his power and authority. Ki da ïeh nud ban sam duma bad sam kwai hapoh ïing mane. They do dare share tobacco and betel nut in the church. Namar balei? Why? Ki ong kane dei tang ka jaka ba ngi wan ban pyndep program. Because they say that this is only a place where we come to fulfill the program. Kam dei shuh ka jaka ba wan ban mane. This is not a place where we come to worship. Ngi shu wan ban pyndep tang ka rukom keiñ. We only come here for the sake of the ritual. Dei kata ki da nud ban ïasam. That is why they will dare share. Lada ki da tip shisha ïa ka iktiar bad ïa ka bor jong u Jisu. If they really knew the power and authority of Jesus, nga ngeit shuwa ba kin rung ha ka ïing mane, ki la pynkyntang shisha ïa lade ruh keiñ. I'm sure before they would enter the church, they would sanctify themselves. Namar ka Baibl ka ong U Blei ba ngi shakri u long ba khuid. To ai nga ma phi ruh ngin long kiba khuid keiñ. Because the Bible says that God who we worship is holy, so let us also be holy. Hynrei ba bun sien ngim long kumta. But many times we are not like that. Ka Baibl ka batai. Bible says, hadien jong kata, after this incident, kine ki khot ka ong, ko Jisu, ngin ïa phai biang dkhot ba 13, ki ong, ko Jisu. As in verse 13, they cried out, "Jesus." Ki da ïa pyrta ba jam na jngai ki ïeng. Ki da ïa pyrta jam, ki da ong, ko Jisu Kynrad nyngkong. Lifting up their voices, saying, "Jesus, Master." Hadien jong kata ki ong, after that they said, to isynei ïa ngi. "Have mercy on us." Ong kumno? What did they say? To isynei ïa ngi. Have mercy on us. Nga kwah ban ong ïa phi iwei pa iwei. Let me tell you, each one of you. Sngewthuh ba kaei ba kine ki 10 ngut ki pan. Understand what they were asking for. Ki khlem ong, ko Jisu Kynrad to pynkhiah ïa ngi. They did not say, "Jesus, Master, heal us." Namar ki la shah kyntait haduh katta, em. Because they have already been rejected. Ki kwah tang ka jingisynei. They only wanted mercy. Ki kwah ïa kaei? What did they want? Ïa ka jingisynei. Mercy. U Jisu ruh u ong, Jesus also said, nga wan ïa ka ban leh ïa ka jingisynei. "I have come to show mercy." Ym dei ban bishar, u ong nga wan ïa ka ba ngan leh ïa ka jingisynei. Not to judge, but to show mercy. Hynrei ba bun sien ma ngi, but many times among us, ngi pan ïa U Trai, Trai pynkhiah, leh ïa kata ïa ngi. We are asking God, "God, give me this or heal me." Kam dei kaba bakla ban pan ïa kata. It is not wrong to ask him. Hynrei pan ruh kum kine ki 10 ngut. But ask like these 10 asked. Ki khlem pan ïa ka jingpynkhiah. They did not ask for healing. Nga tharai pat ju don mano mano ba wan kren, ki ïohi tang ka dur jong ki 10 ngut. Maybe nobody came to talk to them, they only looked at their faces. Bad ki la ïa kwah, ki ong kumno une U Jisu ban jngoh ïa ngi. So they were thinking, "How can Jesus come to look at us?" Dei namar kata ka ong dei tang namar ba U Kynrad u kynmaw keiñ ïa la ki jong. That is why it is said only the master knows his own. Kumba mynne ki khynnah ki la leh te, u nongap langbrot u la wad ïa ki langbrot. Just as this morning we had in the children's ministry about the good shepherd who come looking for his sheep. Kynmaw U Jisu u la wad ïa ki langbrot. Remember, Jesus go looking for his sheep. Shisha u dei ban leit noh sha Jerusalem. In fact, he should be going to Jerusalem. Hynrei u pyndier ïa lade. But he delayed. Ban ïakynduh ïa kine ki 10 ngut. So he could meet these 10 lepers. Bad kine ki 10 ngut. And these 10 ki ong, ko Jisu Kynrad. Cried out, "Jesus, Master, to isynei ïa ngi. Have mercy on us." To ngin ïa pyrta jam lang bad nga ha kane ka por. Let us also cry out loud, ban ong lang bad nga, saying, ko Jisu Kynrad. "Jesus, Master." Ong kham eh, ko Jisu Kynrad. "Jesus, Master." To isynei ïa nga. Have mercy on me. Kynmaw ngi donkam ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Remember, we need the mercy of God. Ngi bun sien ngi pyrshang, katba ngi pyrshang ruh. No matter how much we try. Nga sngewthuh ba bad i pastor ngi ju ïakren ïa kane ka bynta bad Pastor Bantei. Many often Pastor and Pastor Bantei would talk about this. Kam dei eh kaei kaba ngi leh na ka bynta U Trai. It's not about us doing anything to the Lord. Hynrei namar ba ngi pdiang ba u dei U Kynrad. But because we receive him, accept him, believe that he is the master. Phi tip u isynei beit ïa ngi. He has mercy on us. Teng teng wat ïa kaba ngim dei ruh em, u pyni ïa ka jingisynei ka jong u ba kan dei ka jong ngi. Sometimes things that is not ours, he shows mercy and give it to us. Amen. Amen. Ngi ainguh ïa U Trai shisha. We are grateful to God for this. Namar ka jingbha ka jong u. Because of his goodness. Dei namar tang namar ba u leh isynei ïa ngi. It is only because he shows mercy on us. Ïa don ha kane ka jaka. We need even now. Phi sngewthuh te ïa kata. If you understand this, phi sngewthuh namar balei ka jingim ka jong phi ka long kumba la shah kyntait na kiei kiei baroh. Saying that my life have been rejected. La long kumba la weng noh ïa phi keiñ na ka imlang ka sahlang. It's like you have been taken and considered an outcast from the society or the living. Phi tip, phim donkam eh ïa ka jingpynkhiah ba kynja doh. You know, you don't really need that physical healing. Hynrei phi donkam ïa ka jingisynei kaba kynja mynsiem. But you need to find that mercy in the spirit. Ba phi lah ban ong. That you may say, Trai, Lord, lada nga la shakri ïa me, if I have served you, ka la biang eh ïa nga. That is enough for me. Namar me la isynei ïa nga. For you have shown mercy upon me. Me la isynei ïa nga. You have shown mercy upon me. Kine ki 10 ngut ki pyrta. Just as these 10 lepers cried out, Ko Jisu Kynrad. Jesus, Master, isynei ïa ngi. Have mercy on us. Bad ka Bible ka batai. And the Bible says, kane ka jingkhot ka jong ki, this call from these 10 lepers, ka pynlong ba U Jisu un phai sha ki. Made Jesus to turn to them. Namar phi da pule dkhot ba 14 ka ong te haba u la phai te. Because in verse 14 it says, when he saw them, haba u la ïohi te ïa kine ki 10 ngut. When he saw these 10 lepers, u peit ïa ki. He looked at them. Phi tip balei? You know why? Namar kine ki dei kita ba kim ju don shuh ïa ka jingmane. Because these were the people who could no longer worship. Kim don shuh bad ki longïing ki longsem jong ki. They are no longer with their families. Kim don shuh ha ka imlang ka sahlang. They are not in a society. Kim donkam. They don't have any job. Ym don ei shuh ha ka jingim jong ki. They have nothing left in their life. Bad la ong kumno phi tip? And what is spoken about? U Jisu u ong. Jesus said, shuwa ba phin ïoh khiah kaba ka jong ka doh, before you will receive that physical healing, ngan phah ïa phi ba phin leit shakri ha kaba kynja mynsiem. I will send you to serve in the spirit. U ong khie leit pyni ïalade sha ki lyngdoh. He says, go and show yourself to the priest. Ha kato ka por ba leit pyni ïalade sha ki lyngdoh, kaba mut phi leit ïa kaban shakri ïa U Trai. And as you go to show yourself to the priest, it means you are worshiping the Lord. Hei ba U Jisu u pynkynmaw ïa kine, ïa ka ktien kaba u Solomon u la thoh kein ha ka Proverb. Where Jesus is reminding these lepers about the words of Solomon. Ngan pule ha kane ka por ha ka lynnong kaba saw jong ka Proverb. Proverbs chapter 4. Ka ong kumne. Ha ka dkhot kaba 20, ko khun, to shah shkor ïa ki ktien jong nga, to pyndem ïa la ka shkor ha ka jingong jong nga. Wat ai ba kin leit noh na ka khmat jong me. To sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud, namar ki long ki jingim ïa kita kiba shem ïa ki, bad ïa ka jingkhiah ïa ka doh jong ki baroh. And here the word says, my son, be attentive to my words, incline your ears to my saying, let them not escape from your sight, keep them within your heart, for they are life to those who find them and healing to all their flesh. Phi, ka ong kan wanrah ïa ka jingim shuwa ïa ka. It says, first it will bring life. Nangta sa wanrah jingpynkhiah. And then bring healing. Dei namar kata U Jisu u sngewthuh ba kine ki 10 ngut ki donkam ïa ka jingim. That is why Jesus also knew that these 10 needed life first. Bad u tip ruh U Trai hangne, ngam lah ba ngan shim ma nga ka jaka jong u lyngdoh. And here he says that I cannot take the place of a priest. Namar ïa kaei ba nga la buh ryntih ngan ym pynkdiah ma nga. For what have been put in order, he will not break. U ong khie leit pyni sha ki lyngdoh. He says, go and show yourself to the priest. Ba men ïoh biang ïa kata ka jingim. And you will receive that life. Men ïoh biang ïa kata ka jingim ha ka jingim ka jong me. And you will receive life back into you. Ong khie leit. He says, go. Bad, phi tip kane dei ka jaka hei ba kine ki 10 ngut ki sah. The place where they had been living in. Da pyrkhat kum kata ka pyrthei dei ban don. Imagine if there was such a world we live in. Phi tip kine ki 10 ngut em kim don jingïapher jait. Where there is no differentiation of any tribe they come from. Um don ba dei Jiw, um don ba dei nong Samaria. None is a Jew, none is a Samaritan. Ki ïa sah lang beit. For they all live together. Namar balei? Why? Baroh 10 ngut ki jynjar. Because all 10 of them were in the same trouble. Phi tip haba jynjar em? When you have a similar problem, phi dei kynduh para kiba jynjar. And you find somebody with a similar problem, phi tip ki long kumjuh beit. They are together. Namar balei? Why? Ki don tang kawei ha ka jingim jong ki, kata ka dei ka jingjynjar. And there's only one common thing between them, and that is a problem. Phi tip teng teng ka jingjynjar ka wanrah ïa ka jingïatylli. So sometimes even problem can bring unity. Teng teng haba da don ha ka jingkoit, ka jingkhiah, ka jingbiang lut, teng teng ka wanrah ka jingïapait, ka jingïapra. Because sometimes you are well enough on your own, well-to-do and healthy, there would be division. Hynrei haba ka don ka jingjynjar, but when there is problem and tension, ka don beit ka jingïatylli. There will be unity. Kine 10 ngut ki ïatylli. These 10 were united. Ym don Samaria, ym don nong Galilea. None were Samaritan, none were from, none were a Jew. Ki don tang ki 10 ngut ba pang niang thohlieh, ka Baibl ka ong. The common thing all 10 had was they were lepers. Dei kata teng teng hap ong ainguh Trai ki jingeh ruh namar ki wanrah ba ngin long kawei. That is why sometimes we have to thank God for the problems that we have because it brings unity. Ka don kawei ka balang ka ong mynshuwa ngam da ïohi ba bun kiba wan duwai, namar mynta ka balang ka don ka jingeh, wow, ka hall ka dap ba ïa duwai. And there was a certain church where it says that earlier we do not see believers coming together to pray, but now that we are in a problem, everybody comes together to pray. Phi tip teng teng ka jingeh ka wanrah jingïatylli. So sometimes a problem can bring unity. Peit seh, ha ka koit ka khiah ym ju don ba wan kai. See, when people are healthy and doing well, nobody will come to visit. Da ïap briew pat baroh la wan lut. But when there is somebody dead in the family, they will all come. Wat uto bym khot ruh wan. And if it is at home, even the one you did not call, they will come. Wat kito kiba ïa pynat, kiba ïa dom ruh ki wan rung lang. Even those who had not have a healthy relation, they will also come. Ban ïasuk ruh. To make peace. Ki don lei ba la ïasuk wat ha ka met ïap, ki ong map noh, to met ïap kumba jubab, hooid nga la map. And there are some who will want to make peace even on the coffin box where they will say, where the person cannot respond back. Nga ïohi ba ka jingïap teng teng ka wanrah ka jingïatylli. So sometimes we see problems can bring unity. Nga ïohi kine 10 ngut te. Similarly with these 10. Ka wanrah ka jingïatylli. It brought unity among them. Namar balei? Don jingeh. Why? Because they had this problem. Bad ka jingeh ba long kumjuh. And a common, similar problem. Dei kata nga ngeit u nong Samaria, to ym tip, ki peit u nong Galilea, ki khot Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi, une ruh, Jisu Kynrad isynei ïa ngi. Maybe that is why one from Samaria and the other from Galilee, both of them, when they heard one saying, "Jesus, have mercy on us, Master," they also all responded the same. Phi, namar balei? Ki don ka jingeh. Why? Because they were in this problem. Peit bha ne, lada phim ngeit ïa nga, peit bha ka imlang ka sahlang. Now, if you don't believe, look at the society you live in. Peit bha tang tang don ka jingïakhih, katno ka jingïatylli ka jaitbynriew. If there is any problem or tensions going on, see how the people are all united and come together. Da ïasuk pat para ma ngi ïa peit kumne, balei, balei, kwah, balei, kumta. But when there is peace, one would look at the other and would be challenging one another. Phi, kata dei ka jingïapher. This is the difference. Phi, hangne nga peit kine ki 10 ngut em, nga itynnad shisha. Here we look at these 10, it's lovely to look at them. Namar ki ïatylli. Because of their unity. Teng teng nga shu ong hangne, ha ka balang lada don jingeh beit ki ïatylli tharai. Sometimes we say that in a church, if there is problem, everybody will be together. Namar tang shu la ïasuk, la ïasang ban ïalorni da. Because when there is peace, then everybody would look at others' business. Peit kine ki 10 ngut ki ïatylli. And look at these 10 who were all united. Bad haba ki ïatylli. And when they come united, ki ïakhot. They cried out, Jisu. Jesus. Bad haduh ba u Jisu u da ïohi da ïa ki. Up to the point where Jesus looked at him, Bad haba la ïohi, and when he saw them, u ong khie leit pyni ïa lade sha ki lyngdoh. He said, "Go and show yourself to the priest." U ong khie leit pyni ïa lade sha ki lyngdoh. He says, "Go and show yourself to the priest." Ha ka dkhot kaba 14 u ong ïa ki khie leit pyni ïa lade lyngdoh. In verse 14, he says, "Go and show yourself to the priests." Ka Bible ka ong ba katba ki dang ïaleit, ha ka dkhot ba 14. And the Bible says in verse 15, as they were going, Dkhot ba 14 ka ong katba ki dang ïaleit. In verse 14, as they went, Katba dang ïaleit. As they went. Ka Bible ka ong kumno? What does the Bible say? La pynkhuid ïa ki. They were cleansed. Peit ba ka don dak comma. There's a comma, if you see. Ha ka ktien Khasi ka ong sangeh khyndiat ïa kato ka dak. And a comma refers to a short pause. Kaba mut katba ki dang leit ki sangeh. Wow, la ïoh khiah. So it means that as they were walking, suddenly they stopped and looked at themselves. They were being cleansed. Amen. Amen. Pyrkhat tharai kine kiba pang ñiangthohlieh, ñiangthohlieh ym dei tang to ba mih to ba lieh. Now imagine these having this skin infection. Kam dei tang kata jingshisha, kane dei jingpang ñianglyngkut. So in Khasi translation, it speaks about vitiligo, but it is actually leprosy. Kaba mut ka doh jong ki la hap, ka kti jong ki la hap. Shu peit peit, re, kaba mong baroh ïoh khiah. And they could see that all the skin and the flesh that was out of their body, it was now being healed and recovered. Namar haba ki pynkohnguh ïa kaei ba ong U Jisu ki dang ïaleit. Why? Because as they were on their way, they were being obedient to what Jesus had said to them. Ka Bible ka ong katba ki dang ïaleit. Bible says, as they went, La pynkhuid ïa ki. Wow, ka jingïaram. They were cleansed. Phi tip ki balei ka long kumta? And you know why did it happen? Namar U Jisu u pyni ïa lade hangne. Because Jesus is showing himself Katba nga dang leit sha Jerusalem. that as I'm going to Jerusalem, Ngan pynkhiah ïa kiba bun. I will heal many. Ym tang kata. Not just that. Ka pyrthei kan lyngngoh, hadien lai sngi ngan mih kum briew ba la khiah janai. The world will wonder that I will rise after 3 days. Amen. U pyni ïa lade da ki. He is showing himself to them. Ba katba ki dang ïaleit. That as they are walking, La pynkhuid ïa ki. They were being cleansed. Ainguh ïa kine ki 10 ngut. Thank God for these 10. Ki kohnguh ïa kaba kin leit. They obeyed themselves to go. Haba U Jisu u ong khie leit to pyni ïa ki lyngdoh. When Jesus said, "Go and show yourself to the priests," Haba ki leit, as they went, la pynkhiah. They were cleansed. Te U Jisu, You know, Jesus u kwah ban pyni ïa ki synran ki jong u. wanted to show his disciples, Ong kynmaw. Remember, Lada phi leit na ka bynta jong nga, if you go for my sake, ka jingpynkhiah jong nga kan bud ïa phi. My healing will follow you. Amen. Amen. Lada ngi leit ha ka lynti kaba U Trai u phah ïa nga bad ïa phi. If we walk the way, the path that God sent us, Kynmaw ka jingpynkhiah kan bud ïa ngi. Remember, healing will follow us. Amen. Amen. Lada phi wan ha kane ka janmiet phi ong nga donkam ïa ka jingpynkhiah. If you have come in this place saying, "I need healing." Nga ong phi kiba pang ñiangthohlieh. See, people who are lepers, Ki don ha ki lai bynta ka jingpang ka jong ki. There are three things that they are suffering from. Kaba nyngkong ha ka mynsiem. First is in the spirit. Namar la shah kyntait ïa ki na ka jingmane bad ka jingïaroh ïa U Blei na ka temple. Their heart is broken. Why? Because they have been rejected and refused to worship and be in the society. Bad kaba ar ka dei na ka jingim lane la ngi lah ban ong phi na ka jingmut jingpyrkhat. Secondly, they are suffering from the mental trauma. Namar na ka jingmut jingpyrkhat bapli ki long jngai na ka ïing ka sem, ki la kyntait ïa ki na ka imlang sahlang bad ki im ha kata ka jingshah kyntait. Because they are living a solitary, desolate place and living a desolate life, and they have been rejected. Bad ha kaba lai ki pang ha kata ka doh jong ki. And thirdly, they are suffering, yes, in their body. Kaba mut kine ki pang nga lah ban ong phi, ïa ha kata ka met, ha kata ka jingim, bad ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. As we can see, Ne ha ka mynsiem jong ki. that they are suffering both in the flesh, in their mind, and in the spirit. Ki don lut ïa ka jingpang. They are suffering. Haba ïakynduh ïa U Jisu. But when they meet Jesus, U ïohi ïa ki. When he saw them, U ong ngan pynkhiah shuwa ka mynsiem. He says, "I will heal your spirit first. Khie leit. Go." Kynmaw haba ki ïaleit. And as they went, Phi tip ki dei ïashlur haduh katta. You know, they were so brave. Kim dei ba la ïoh khiah. They have not been cleansed. Hynrei haba ki shlur ban leit. But when they were bold enough to go, Ka jingpynkhiah ka bud ïa ki. Healing followed them. Amen. Amen. Teng teng ngi shu ong, lada nga khlem ïoh khiah kaba mut U Trai u khlem pynkhiah ïa nga. Sometimes one may say, "If I am not healed, it means God did not heal me." Nga wan ha ka Miracle Weekend nga khlem ïoh khiah kaba mut U Trai u khlem pynkhiah ïa nga. If I have come to a miracle weekend and I'm not healed, it means God did not heal me. Wat ym limit ïa U Blei tang kine ki lai sngi. Do not limit God only for these three days. Namar ïoh katba phi dang leit ïa kine ki taïew phi ïohi ïa ka kam bah jong U Blei ka jia ha ka met jong phi. Because maybe as you're passing by, walking throughout this week, you will see God's healing following you. Ym tang kata ka kam bah ba phi leit shano shano. Not just here, but wherever you go. Oh, lada phi pang ruh, leit beit sha ka jingïaseng kein. Even if you are in pain, you should never cease going to the house of the Lord. Ainguh ïa U Blei. Thank God. Haba ngi don kum kane ka jingïaseng. When we have such service, Ka Miracle Weekend ki Healing Festival. Miracle Weekend Healing Festival. Ba bun ki nongpang ki wan jingïaseng kein. There are many sick who would come and attend. Bad ngi la ïohi da ki spah bad da ki hajar ngut ki kumno ba U Trai u la pynkhiah kein. And we have seen hundreds and thousands of people being healed by God. Balei? Ki wan da ka jingngeit. Because they have come by faith. Ym tang kata. Not just that. Hynrei nga sngewsih ban ong ïa phi. But it's sad to say, Man ka sngi U Blei pat. Every Sunday, Lada ki pang ki ong ngin ym treh leit jingïaseng. When they are sick, they will say, "I will not go to church." Balei? Why? Ïoh kim ngeit ba u lyngdoh u don ne ha kato ka jingïaseng. Maybe they don't believe that a priest would be there in that church. Ka sngewphylla bha nga ïa kata. It's wonderful to think of this. Ba ki da pang ki ong ngim leit jingïaseng. And surprising that these people, when they are sick, will not go and attend service. Ngam tip balei. I don't know why. Hynrei ainguh ba ki ju wan ha Miracle Weekend bad Healing Festival. But thank God they come for Ka dei ka jingïaseng hi kane. Service here at Miracle Weekend and Healing Festival. Hynrei ngi sngewthuh ba ka don ka jingtrei phylla pat ka jong U Blei. But we also know that there is a wonderful work of God. Namar balei kine ki 10 ngut. Because these 10 lepers, Ki dang pang. As they are suffering, Ki ong ngin leit jingïaseng noh. They said, "We will go and attend service." Ko ki khun ki jong U Trai, wat ym ai ba ka jingpang kan khang ïa phi ka ban shakri ïa U Blei. So, children of God, do not let any sickness or pain prevent you or stop you from worshiping God. Ngi la dep ïaid lang baroh ïa kata ba la ong kiba pang nai wan jingïaseng ha kine ki snem kiba la dep. We have also gone through this stage where lately those who are sick were not allowed to enter church. Hei ba U Jisu u ong shah ïa ki nongpang, ba u khot u ong nga la wan khnang namar kiba pang. Where the word says Jesus had come for the sick. Hei ba ki ïingmane ki ong nongpang nai wan. But there are church which would stop these sick to come. Kynmaw ba lada ka ïingmane kaba dei ka jong U Trai em ka khot ïa ki nongpang namar ban ïohi ïa ka kam bah jong U Trai. Ba U Trai Jisu u im kein. Amen. Remember, a true church of Jesus Christ will surely accept these sick so that they are healed in his name. Dei kata kine ki 10 ngut ki leit. That is why these 10 lepers went. Hooid, une u nong Samaria ruh u don la ka jong ki lyngdoh ba, mo, ngi tip ruh ïa kata ka bynta u Jeroboam kumno u la pynïeng keiñ. Yes, of course, through Jeroboam, as we read, there were the Samaritans Lada phi peit also had their own ïa ka history jong Samaria keiñ. priests, as we read the history of Samaria. Ba u leit lang mo une ruh. That they also went. Hynrei katba dang leit ka Baibl ka ong la pynkhuid. But as they were on their way, they were being cleansed. U sngewthuh ïa kane kawei. And they understood this. Shaei ngan leit? Here, this one says, "Where shall I go?" Kam bha ba nga phai sha u? Would it not be better if I turn back to him? Bad phi tip u Jisu ruh u dang don ha ka bynta jong ka jingleit. And you know that even Jesus was on his way. Bad nga kwah ban ong ïa phi. And let me tell you, Haduh mynta ruh u Jisu u dang ïai leit bad u dang ïai trei. Up to this day, Jesus is on his way. He is at work. Te balei pat ngi ki bangeit ngi sangeh noh ïa kaba ngin trei? Then why should we believers stop working? Ngi ruh ngi donkam ban trei. We also need to work. Namar lada u Jisu u trei ha ka sngi Sabbaton, nga bad ma phi ruh hap ban trei. Because if Jesus worked on Sabbath, you and I also should work. Lada u Jisu u dang duwai ïa ki briew ha ka sngi Sabbath, nga bad ma phi ruh dei ban duwai. If Jesus is praying on the day of Sabbath, we also should pray on Sabbath. Ha kine ki sngi ba bun sien ngi kwah ban shongthait. But on these days, many would want to rest. Ngi klet ïa ka ban trei bad U Trai. We forget to work with God. Dei namar kata shithi sha nong Korinth u Paul u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi. That is why in Corinthians, Paul reminds you and I, Bad u batai ïa ngi ngi dei kiei keiñ. telling us who we are. Ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 9 ka ong, namar ngi ïalong kiba ïatrei lem bad U Blei, phi ïalong ka lyngkha U Blei bad ka jingtei U Blei. For we are his people, here God says. Ba ngi dei kita kiba ïatrei lem bad U Blei. For we are God's fellow workers and God's field. Ngi dei ba ïatrei lem. Remember, we are co-workers. Dei kata kum bangeit lada phi ong ngam duwai kaba mut phim trei lang. That is why if you say, as believers, "I don't pray," it means you're not working. Kynmaw u Jisu ha ka lynnong ba 17 u da duwai na ka bynta ki synran bad ïa ngi lang, u ong pyllait ïa ki na ka jingbaman. Because there you will also see Jesus also praying the same, saying that to free us from the devil. Kane ka dei kaei ba U Trai u duwai. This is what Jesus would pray for. Ngi ba bun sien mynta ngim duwai pat. But we are not praying the same. Ngim ïatrei lang na. We are not working together. Phi, une u nong Samaria em u ïoh kane ka jingpynpaw nga ngeit haba u dang leit. And this is what God was revealing to him. Namar ma u ruh u dang leit, u Jisu ruh u dang ïaid nadien. For he is on his way, even Jesus was on his way. Bad haba u leit, And when he went, u ong ka lynti jong nga kan ym ïadei bad ka, lada ngam pynïadei ka lynti jong nga bad U Trai keiñ. He says, "My path will not be the same if I do not walk together with the Lord." U wan phai sha U Trai. So he returns back to the Lord, Hei ba U Trai ruh u dang don ha ka jingleit keiñ. where he was on his way. Ngam tip por ba u ïakynduh ïa U Trai ka dur jong u ka long kumno. Now, I do not know how his face looked like when he met Jesus. Hynrei nga ju peit bha ïa ki advertisement ba ju da ai. But looking at various advertisements, Mo, lada ngi pyni hapoh YouTube ruh ngi ïohi shaphang shaphang wan advertisement. You will see, even when you're watching any videos on YouTube, advertisement will pop out every now and then. Mo, bad ha ka advertisement sa pyni nyngkong shuwa mo, uba ïong, bad kumno tah da kane la lieh. And in advertisement, they will show this dark complexion person applying certain cream and become fair. Hynrei nga lyngngoh une u nong Samaria tharai por ba kynduh ïa u Jisu ba mong ba la pait ka dur ka dar, i long ban peit ruh. And maybe one of the leper who had all these, maybe the bruises or the wounds or the cuts in his face. Namar kato ka jingpang ka pynkylla wat ïa ka identity jong ka dur jong phi. Because this sickness, this disease will change even the identity or the personality of you. Bad haba la pynkylla ïa u. And when it is changed, Hynrei katba u dang leit, but as he was on his way, u ïoh khiah. he was being cleansed. Bad u wan phai sha u Jisu. And he returns to Jesus. U phai sha u Jisu. Turns to Jesus. U leit kum ba pang. He went on his way as a sick person. U wan phai uba la ïoh khiah. But he returns healed. Kane dei ka kambah kaba pher ruh hapoh Baibl. This is a different kind of miracle here. Ba bun ki nongpang ki wan ha u Jisu. Where many sick people will come to Jesus Bad ki leit phai khiah. and return healed. Hynrei dei tang une pat. But here we have the only one U la leit kum uba pang. who went as a person who was in pain. U wan phai kum ba khiah. But as a sick person, he went and returned as healed. Amen. Ïoh don na phi mynhynnin ka sngi phi leit phai biang da kajuh jingpang. Maybe last evening you returned with the same sickness. Nga ngeit ha kane ka janmiet. But we believe this night, phin mih da ba khiah kein. You will leave all healed. Amen. Amen. Don ruh ba phi la leit mynnin da kaba pang. And there is among you who left this place Phi ong lashai ka sngi ngan ym lah wan jingïaseng. saying that tomorrow I will not be able to come back. Hynrei phi khie mynstep da ka jingpynkhiah, dei kata phi don ha kane ka jaka. But this morning you felt that healing in your body, that is why you're here back. Phi don kiba mih da ba pang. Some left in pain and sickness. Hynrei ki wan phai da ba khiah. But they return all healed. Kynmaw ka gospel kam dei tang kita kiba pang ki wan bad ki leit da kaba khiah. Remember, gospel is not only for those who go sick and return healed. Hynrei ka dei ruh ïa kita kein kiba mih kum kiba pang wan phai pat kum kiba khiah. But also for those who left sick but returned healed. Bad ka nuksa dei une u nong Samaria. And he is the example for this. Ïoh phim pat ju lah ban kynmaw. If you had never remembered. Dei kata tyngkhat haba phi leit jingïaseng ïoh ka wan ka jingpang wat ju khuslai. That is why sometimes when you go to a service and these tensions and problems are coming and worrying you. Haba phi leit phai sha ïing. But when you return home. Nga ngeit beit phi da wan phai biang sha ka jingïaseng em phin wan kumba khiah pat. But I'm sure when you come back to the service, you come all healed. Amen. Namar une u briew u mih na U Jisu kum uba pang. Because this man left Jesus as a sick person. Hynrei u kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. But being obedient to the word of the Lord, u leit. He went. Kumne ngi la ïa rwai ha kane ka jaka. As we worship God through this song. Lada ngi ïoh lut ïa baroh jong kane ka pyrthei. If I may have everything of this world, ngi duh noh la ka jong ka mynsiem. But lose our own soul. Kan leh aïu kata ka jingdon jong ngi? What shall it profit me? Kata ka dei kaba kongsan bha. That is something that is important. Ki une u nong Samaria. This Samaritan. Nga ainguh ïa U Trai. Thank God. Namar balei? For him. Why? U mih kumba pang. He went as a sick man. Nga ngeit um lah ban dem por ba u pang, um lah ban dem, um lah ban leh ei ei ruh em ha khmat jong U Trai. I'm sure when he was sick, he could not kneel down or do anything or bow before the Lord. Hynrei ynda ba u la leit. But as he went, ka Bible ka batai. Bible says, u la ïoh khiah. He was healed. Ha ka dkhot kaba 15 ka ong. Verse 15 says, u wan phai. He returned. Te ngin ïa peit dkhot ba 15 ka ong u wan phai. Verse 15, where he turns back. Ka Bible ka ong u la wan phai, u leh aïu? He turned back. U da ïaroh. And what did he do? Praising. Pyndon burom. Praising God. Ïa U Blei. Honoring God. Da ka ktien. With a jai jai. Ktien aïu? With a Ktien aïu? Soft voice. Ha? Ktien jai jai. Soft voice. Ktien aïu? Ktien aïu? Ktien aïu? Ktien aïu? Pat da ïoh sngewbha, ktien aïu? Dei kata kiba ïaroh ïa U Trai kim ju ïaroh ha ka ktien jai jai kein. That is why those who praise God, they don't praise with soft voices. Ka Bible ka ong u wan ban ïaroh da kaei? Bible says he came praising God. U khlem wan. Ki don ba thap kti de nga shu ong, phim dei ba thap khoini. There are some who will clap their hands as if they are not really clapping, but they are cleaning the tobacco. Tang u nongbam khoini shu leh kumne. Dei ne ym dei na? Peit nongbam khoini um leh kumne namar tip hoi lut. Hynrei da ïaroh ïa U Trai ruh. Ka Bible ka ong u wan kumno? Wat pynjah wut wut, ai biang to dkhot. U leh kumno? But here we see the leper return back, healed and u da pyndon burom ïa no? Honoring ïa U Blei. And praising God. Kynmaw U Jisu pat don hajan jong u to ka por. Remember, Jesus was not nearby this man. Tharai u da kham jngai kumba 100 meter. Maybe he was 100 meters away from him. Hynrei nangne u la wan da ka ktien kaba jam. But here he turns with a loud voice. U da pyndon burom ïa U Blei. He praised God. U da ïaroh ïa U Blei. He was honoring God. Da ka ktien kaba jam. With a loud voice. To ngin ong lang bad nga, ïaroh ïa U Trai. Let us say, "Praise the Lord." Amen. Amen. Phi te wat ju ïaroh ïa U Trai arsap. Don't be a hypocrite when you're praising God. Jisu. Jesus. Da khot kumne, "Ei, baret, wan nangne!" If you're calling on your daughter, "Hey, come here!" Da ïaroh Jisu pat, ni ka sur ym long phi pastor. But when you're praising Jesus, you're Ka Bible ka ong ki la ïaroh kumno? But how does he come? Kumno u la ïaroh? How did he praise? U pyndon burom ïa U Blei. He honored God. Phi tip pyndonburom kumno ïa U Blei? You know, how did he glorify God? Wat pyndonburom ïa U Blei tang da ka riam ka jong phi. Don't glorify God only by what you wear. Hynrei pyndonburom ïa U Blei lyngba kita ki jingleh na kane ka met ka jong phi. But honor God by all the deeds you do. U ai ïa ngi kane ka kti, kane ka kjat, u ai ïa ngi kane ka met ïa kaba ngin ïaroh ïa U Trai lyngba ba thap, ba shad bad ba leh kmen keiñ ha u. He gave us hands and feet and everything, every part to praise him and to honor him. Phi tip ki briew em? You know, people Kim ju kwah ban ïaroh ïa U Trai. do not want to praise God. Ki kwah kine ki jingtem. They want all these instruments. Hynrei ka sur pat kaba suki jai. But they want a soft voice. Nga shu ong kordit lada kine ki sur ki rit keiñ. But pastor will say, "Woe to them if these instruments are not played loud." Namar balei? Why? Ka company la pynmih khnang ïa kane ba kan sawa. Because the company had manufactured them so that it will bring a loud voice. Lada ban ïa kine ki speaker dang heh ka sur jong nga kaba mut speaker bym long. Because if my voice is louder than the speakers, then it means they are not good enough. Nga pyrkhat ïa une u briew te. Shuwa ba un wan ïa u te. Wow, ka jingkmen ka jong u te phi. Because imagine this man, when he returned back, he came with rejoicing, with all joy and happiness. Nga la ïohi da la ka jong ka khmat ïa shi kurim mynshuwa nga nang sah ha club. Nga la ïohi ïa ki kumno ki long ba pang niang lyngkut. So, pastor himself had witnessed these couples who were suffering from leprosy. Ki da ïaid ïa, oh, ka da pang ka mong lut phi kine kine baroh. Because they will have these wounds and pains all over, the scabs coming off the skin. Kum dei hangno hangno bit snam lut, namar bit snam lut te na met. And they will be bleeding, they'll have blood all over. Da isynei shisha. And you really feel sorry for them. Da tlang liem man kum jaiñ ym long namar ïoh ka bit na. And they cannot even cover themselves. Why? Because it might stick to their skin. Ka la ïohi da la ka jong ka khmat ïa ki. For he has seen it with his own eyes. Wow, da isynei shisha. And he feels sorry for them. Nga pyrkhat kine ruh ki long kumjuh. Now imagine these were the same. Tharai une te phi pat ju ïaroh, pat ju ïa shu pang, pat ju adei ada beit. And maybe these lepers also, even one of the one who had returned, he also was never able to freely praise God. Phi tip U Trai u pynkhiah ïa ngi balei? You know, why did God heal us? Um dei ban peit khun. Not to look after the children. Um dei ban peit kam. Not to look at the work. Hynrei u pynkhiah ïa ngi tang namar kane kawei. But this is what he has healed us for. Ba ngin long ki nongpyrta jam ïa u keiñ. That we will cry out loudly to him. Amen. Don ba shait duwai, Trai pynkhiah ïa nga ba ki khun dang rit, Trai ba ngan peit. There are some who will pray and say, "Lord, please heal me because my children are too young to look after themselves." Teng teng don u lok ba arsap lei dang pynda leit noh ruh nga Sohra da mei nah ban peit ki khun wat khuslai. And maybe we have some husband who would say, "It's okay, even she goes away, I will bring another woman, another mother for them." Oh, ka mei nah kaba kham bha ban ma pha nga Sohra wat khuslai. Though she be a stepmother, but she will be better than you. It's okay. Te kata wat duwai ban ong Trai pynkhiah ïa nga namar ba ki khun ngan ïoh ban peit. That is why don't pray to God that He will heal you for the sake of taking care of your children. Namar U Trai u la tip lypa te ki khun, namar kata u ong nga long u kpa ïa ki khun swet. But God has already known for the children, for that is why He says, "I am a father to the orphans." Hynrei U Trai u pynkhiah ïa ngi dei tang kane kawei, ba ngin long ki nongïaroh, ym don kaei kaei kaba pynwit ïa ngi ïa kaban ïaroh ïa U Trai keiñ. But this is what God has healed us for, so that there would be nothing that would prevent us or stop us from worshiping Him. Peit ïa une u nong Samaria seh, wan na khmat U Trai kumno dkhot ba 15 ka ong. Look at the Samaritan, how he returned to God. U da wan, u da pyndonburom da ïa U Trai. He comes glorifying, praising God. U da ïaroh da ka ktien kaba jam. Praising God with a loud voice. Ngi te phi ka ktien jong ngi da, oh. But look at us, how do we praise? Tang da ïashoh ïadat ïohsngew ka hala. Only when there is a fight or quarrel, you will hear loud voices. Hynrei ha ïing mane te sngew ba jar jar. But in a church, it's all quiet. Long aïu? How is it? Jar jar. Quiet. Dei kata ba bun ba ïohthiah. That is why many will fall asleep. Hynrei ha ka jingïaseng jong ngi te phi da ïohthiah kaba mut phi sngewtynnat palat ïa kane ka jingsawa. But because if you are sleeping amidst us, then it means you are enjoying the sound. Dei tang namar kata. That is the only reason. Namar ha ïing lada sawa katne phin ym lah ban ïohthiah. Because at home, if you have such loud voice playing out, sounds, you will not be able to sleep. Dei beit tang ba sngewtynnat palat ki sur jong pastor dei kata phi ïohthiah. So it's only because you find the voice of pastor very pleasing that you sleep. Shait don iwei i kong ïa nga i ong, Pastor, phi tip lada ngam ïohthiah da miet em nga shu sngap jingïalap jong phi. A certain lady said to pastor, "You know, pastor, if I'm not able to sleep at night, I listen to your preaching." Hadien kata em, pastor, nga ïohthiah noh. After that, I sleep. Ngam tip i ïaroh ne i pynrem ïa nga. I do not know. Pastor does not understand if she was praising or really insulting. La ka sur jong nga ka long ba kynnoithiah ïa i ne ka sur jong nga ka bang palat ïa i. if his voice is like a lullaby for her or something that will really distract her. Por ba i ong kumta nga sngew ba nga leh ïa i, oi, oi, thiah noh, thiah noh, thiah noh. So when she said this to him, it was as if he was singing a lullaby to her. Hynrei ainguh ba i kren hok ïa nga, nga ruh nga kyrkieh, ni sngewtynnat pat de. Ani phi ka sngewtynnat bha pastor ka jingkren jong phi, i ong. But because she was honest, so he just nods at her. Bad i ong ruh nga sngewtynnat bha jingkren jong phi. And also saying that I love to listen to your teachings. Nga ong nga kumno i ïohsngew pat i ïohthiah noh ruh. And then he questions, how is she able to sleep and say that I love your teaching and listen? Lada i ïohsngew dei ban peit mat. If she is listening, she should be awake. Hynrei i ïohthiah noh. But she sleeps. Te dei namar kata ki don ki sur jong ki pastor phi sngewtynnat duh ban sngap dei ha ka jingthiah. That is why the time that you love to hear the pastor's voice would be while sleeping. Hynrei ainguh ïa U Blei, at least ngi treikam ïa ka kam jong U Trai, ki bym ïohthiah ngi lah ban pynïohthiah. But thank God that we are still working, that those who are not able to sleep, they go to sleep when they hear. Tang ba ngim kwah ban ong suk ha ki kti Jisu. Except we don't want to say peacefully in the hands of Jesus. Phi, hangne une u briew la pyrta jam hangne. And here this man cries out loudly. Nangta dkhot ba 16 ka ong. And verse 16 it says, Ngi peit hangne dkhot ba 16 ka ong pat kumne. Ka ong, bad u la dem khrup ha ki kjat jong u. And he fell on his face at Jesus' feet. Phi tip une u briew? You know this man? Ha kaba nyngkong u pyrta na jngai. Initially, he was crying out from a distance. Hynrei haba u ïohkhiah, But when he was healed, u jan haduh katta ba u don ha kjat jong U Trai. he came nearer to Jesus to such a distance that he went down on his knees. Kynmaw ka jingpynkhiah ka wanrah ïa ngi ba ngin jan bad U Blei. Remember, healing comes to bring us closer to God. Amen. Amen. Ka jingpynkhiah ka wanrah ïa ngi hajan jong U Blei. Healing will come to bring us closer to God. Bad ong ba u dem ha kjat jong u, u da nguh ïa u keiñ. And as he come by his feet face down, U da nguh ïa U Trai. he fell on him. Bad ka Baibl hangne peit ba, hangne u Lukas u da thoh ha kane ka jaka ba ong, u da batai na ei ka jaitbynriew kaba u wan. And this is where Luke tells us the man comes from. Kane ka dei kaba ma bha. This is something to fear. Katba dang pang. As long as you are sick, Ym don jaitbynriew. you don't know the tribe. Da la ïohkhiah. But when you are healed, La tip jaitbynriew. you know who you are. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingshisha. A certain incident. Katba dang im ha ka pop. As long as you live in sin, Phim ju lorni ïa ka kam jong kiwei. you don't go on poking on others' business. Phim ju ong ni peit u the wan dih kiad ruh phong da ka suit. You don't go gossiping about somebody saying, "Look at him, he's wearing a suit despite being drunk." Ni peit ka the ka leh kumta. "Oh, look at her, she's doing like this." Phi tip kum kita ki briew phin lap haei? You know, where would you find such people? Hapoh ïing mane. You'll find them in the church. La ïohkhiah la sdang lorni bad ka kam kiwei. They are healed, now they will go gossiping about others. La sdang ban ïaphiah jaitbynriew. Then there is a division among themselves. Ai nguh, kynmaw U Jisu u khlem wan ïa ngi ban pynïaphiah. But remember, Jesus did not come to divide us. Bad ka Potternet kam ïeng ruh ïa ka ban pynïaphiah. And Potternet does not stand to divide you. Ngi ïeng tang kawei ban ïalap ïa ka jingshisha jong ka ktien jong U Blei. We stand only for this, and that is to preach the truth of the gospel. Lada ka mong te kim lah leh ei, ngi ïalap pat ïa ka ktien jong U Blei. If people are hurt, we can't do anything about it. Ngi kwah ban ïatylli. But we want to unite. Tylli ha U Jisu, ym dei tylli ha ka jaitbynriew. To unite in Jesus, not to unite in a tribe. Namar ngi tip ba ngi tylli ha U Jisu. Because we know that when we are one with Jesus, kan ym don kano kano ka kam basniew keiñ. there will be nothing evil. Namar U Jisu um hikai ïa ngi ban leh kaba sniew keiñ. For Jesus does not teach us such things. Te une u briew u da dem nguh bad hangne u Lukas u da thoh ba une u dei u nong Samaria. And here Luke also tells us that he was a Samaritan. Khlem ong ha por nyngkong ki la don 10 ngut bad uwei na kita u dei nong Samaria. It does not say initially that there were 10 lepers and one among them was a Samaritan. Balei pat u Lukas u hap ban da batai hangne? But why was it important for Luke to say that he is a Samaritan? But here's something he wants to convey. Namar u thoh ïa kane ka gospel jong u Lukas. For he had written this gospel. Lada phi pule ïa ka gospel jong u Lukas ha kaba sdang duh. If you read the gospel according to Luke, right at the beginning, Peit bha u Lukas u da ai ïa kane ka bynta jong ka jingïathuhkhana keiñ. This is what he begins with. U ong, "Ah Theophilus." He says, Theophilus. Balei u ai ha une? Why does he write to him? U kwah ban pynkynmaw ïa ki Jiw lyngba kane ka gospel ka jong u. He is reminding the Jews through this gospel Ba ngi la kyntait noh ïa U Jisu kum U Kynrad. that we have rejected Jesus as master. Hynrei ki Samaria ki pdiang ïa u kum U Kynrad. But the Samaritans receives him as a master. Dei kata u da batai hangne. That is why he tells us U dei u nong Samaria. that he was a Samaritan. U da dem hapoh kjat jong U Trai. He fell on Jesus' feet. Bad phi tip, ki don tang khyndiat eh ki briew kiba la ïoh ïa kata ka bynta hapoh ka Baibl. And there are very few people who received this opportunity. Ba U Jisu un shah ruh ba kin dem. And Jesus would allow them to come and fall on his feet. And one among them was this man U la dem. who fell U da nguh. on his feet. Bad ka Baibl ka ong. And the Bible says, U Jisu u sdang ban kren pat bad u. Jesus began to speak to him. Ym shym la pynkhuid 10? Were not 10 cleansed? Ym shym la pynkhuid 10? Were not 10 cleansed? Shano pat kita khyndai? Where are the nine? Phi tip, une um don jubab. You know, this man had no answer. Ba bun sien nga ma phi ruh ngim don jubab ban jubab ïa kane ka pyrthei. Many times we also do not have any answer to this world. Ngi ïalap katne. We preach. Ym tang ma ngi, hynrei ba bun, ba bun, ba bun ngut kiba ïalap. Not only us, but there are many, many, many who would preach. Balei pat ka Meghalaya kam kylla? Why then Meghalaya do not change? Ngim don jubab. There is no answer. Ngi duwai, ngi dem, ngi ïalap, katba ngi lah, ngi leh lut. We pray, we fall, we preach, we do everything possible. Balei ka Meghalaya kam kylla ngim tip. Why does the state not change? We do not know. Lada U Jisu u kylli, balei ka Meghalaya kam kylla, ngin jubab kumno? If Jesus questioned, "Why does Meghalaya not change?" what would we answer? Ngim don jubab. For we have no answer. Ngi long thik kum u nong Samaria te. We're exactly like the Samaritan. Ngin ym don jubab. We will have no answer. Dei kata U Jisu u ong ïa u. That is why Jesus says, Ba mano mano khlem jan ba wan phai. If no one have returned. Hynrei me, me wan phai ban pyndon burom ïa U Blei. But you did to come and glorify God. U da batai ruh u dei nongwei. He says, "You are a foreigner." Hynrei me kylla long u man, u nongjan bad nga keiñ. But you turn out to be the closest to me. Ha kine ki sngi kiba mynta. These days, Ki briew. People Ki kwah tang ïa ka kam bah. only want miracles. Kim kwah ban long jan bad U Jisu. They don't want to be close to Jesus. Dei kata nga ai kane ka phang, kham khraw ban ïa ka kam bah. Thus is the subject greater than a miracle. Namar une um hun tang ka kam bah. Because this man was not satisfied only with miracle. Hynrei ban jan bad U Jisu. But he wanted to be close to Jesus. Lane ban connect noh bad U Jisu. To connect to Jesus. Ym ong kwah tang ka miracle. Don't just want miracle alone. Ong Trai, connect ïa nga bad me. But say, "Lord, connect me close to you." Namar shisien la connect. Once we are connected, Nga kwah ban ong phi, ka miracle ka jia man ka sngi. Let me tell you, every day will be a miracle. Man ka sngi ka jia ka kam bah. Every day you'll find miracle happening. Une u sngewthuh ïa kata. This man understood. U da dem ha ki kjat. He fell on his feet. Nga ngeit u kwah tang kawei. I believe this is what he wanted. Trai. Lord, Connect ïa nga bad me. Connect me to you. Ngan long jan bad me. I will be close to you. Jisu u ong, tang une u nongwei, u ong. Jesus says, "Only this one foreigner." U nongwei u la kylla long u nongjan. A foreigner became the closest. Hynrei ki nongjan ki kylla long jngai. But the closest became distant. Bun sien ki kam bah ka long kumta. Many times miracle brings this. Ïoh te ka kam bah. They receive miracle. Hynrei kim ïoh ïa ka jingïadei pat bad U Jisu. But they don't receive that close relation with Jesus. Dei namar kata. That is why. Ïoh ïa ka jingïadei bad U Jisu. Receive that connection with Jesus. Une u nong Samaria, em? The Samaritan U shad, u kmen, u ïaroh. was rejoicing and dancing and leaping in joy. Ka daw dei tang kawei. The reason was only this. U kwah ban don jingïadei. He wanted to have a connection. Phi tip, U Jisu u dang leit sha ka mission. You know, Jesus was on his mission Ha Jerusalem. to Jerusalem. Hynrei u da don por ban ap ïa une u nongwei ba u long u nongjan bad u. And yet he had all the time to remain, to stay with this man, to be close to him. Ministry jong u ka dei beit hapoh Galilea. His ministry was mostly in Galilee. Hynrei u da leit ruh na kane ka phang pdeng jong Galilea bad Samaria. But he did pass by Samaria and Galilee. Namar ïa une u nongwei. For the sake of this foreigner. U pynkhiah te ïa 10. He healed the 10. Hynrei ba don jingïadei bad u dei tang une u nongwei. But to have the connection was only with this foreigner. Nga kwah ban ai mynsiem ruh ïa phi hangne. I'd like to encourage you as well. Wat nym kwah tang ïa ka jingpynkhiah. Do not want only miracle. Ong Trai nga kwah ban don ruh ka jingïadei. But say, "Lord, I also want to have a relation." Namar ba bun sien. Because many times ngi kwah ïa ka kam bah. We only want miracle. Dei kata lada phi kwah ba kam bah leh ïa kane, shi don ki nongïalap ba ong. That is why preacher will say, "If you want miracle, do this." Mo leh kata. Do that. Nga lah ruh ban ong phi lada phi kwah kam bah kohnguh ïa U Trai. Phin ïoh beit kam bah. So we can always say that if you want miracle, just obey the word. Hynrei. But kynmaw ïa kane kawei. Remember this. Ban ïa ka kam bah. More than a miracle. Ka kam khraw ka dei ka jingïadei bad U Trai. Greater is that connection, that relation with Jesus. Amen. Kam khraw ka dei ka jingïadei bad U Trai. Greater is a relation with Him. Ïa don hapdeng jong ngi ha kane ka miet. If there is among us ha kane ka janmiet. This afternoon. Phi ong ka jingïadei jong nga bad U Trai kam da biang. You say, "My relation with God is not right." Phi wan namar kam bah, yn duwai ïa kane ka sngi. You have come for miracle. Yes, we will pray for that. Hynrei ïoh ka jingïadei ka jong phi kam pat jan bad U Trai. But if your relation is not close to Him, bad phi tip ruh ka jingmane ka jong phi ïa U Trai em ka long arsap bun sien. And you know that you are only taking worship as for granted. Ka long ka nuksa kaba khraw une u nong Samaria kein. And the Samaritan is a great example. Kumno u mane ïa U Trai. How he worshipped God da ka ktien kaba jam. With a loud voice. Da ka jingshad, da ka jingpyndonkam ïa U Blei kein. With rejoicing and praising God. Da ka jingdem kein bad ka jingnguh kein ïa U Trai. By falling on his feet and bowing to him. That is worship. Trai u ong une um dei nongwei. The Lord says, "Is he not a foreigner?" Hynrei u kylla long u nongjan. Yet he became closest. Ïoh ma phi ruh ha kane ka miet. If you as well, phi sngew nongwei bha ïa lade bad U Trai. You feel that you are a foreigner to God. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi. I'd like to encourage you. Wan noh hajan jong U Trai. Come close to him. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. As we rise up from our seats. Ngin ïa mane ïa U Trai. And worship the Lord. Ai ngin ïa peit ïa lade. Let us seek ourselves. Ïoh phi ïaid lang bad kita ki jingeh, ki jingeh. If you are passing by the same problem, khot kumba khot kine ki 10 ngut. Cry out, just as these 10 lepers cried out. Wat nym ong tang Jisu pynkhiah ïa nga. Don't just say, "Jesus, heal me." Sngewthuh ïa ka authority bad ïa ki iktiar ka jong U Jisu ïa kata ka bor ka jong U Jisu. But understand the power and authority of Jesus. Ba kine ki da ong, Kynrad. As they said, "Master." Kynrad ka dei ka kyntien kaba kam pat ïa ban ryngkat. Kynrad ka dei ka jingshisha. Master da ong kaba mut em. Uba tip lut ïa kiei kiei baroh bad dei ma u uba thaw ïa kiei kiei baroh. For a master is the one who knows everything and have created everything and made everything. Phi tip une u nong Samaria u la ïoh khiah. The Samaritan received healing. Hynrei um hun tang ha ka healing. But he was not satisfied or content in healing. U kwah ïa ka wholeness ba ong ha ka ktien nongwei. He wanted wholeness. Kaba mut u kwah ïa ka jingpynjanai lut ïa ka jingim jong u. He wanted perfection in his life. Kynmaw beit. Remember. Kham khraw ban ïa ka kam bah. Greater than a miracle. Ka dei ka jingpynjanai U Trai ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Is God perfecting your life and my life? U Trai ka ïohi ba bun ki briew ki ïoh khiah. God sees many people being healed. Ki leit phai biang ka jingim kaba rim bad. But they return back to their old life. Kim ïoh ïa kaba janai te. They are not being made whole. Te kata une u nong Samaria u ong. That is why the Samaritan says, U ong lada nga leit sha ki lyngdoh. If I go to the priests, kin ai ïa nga ïa ka certificate jong ka jingkhiah. They will give me a certificate of being healed. Hynrei lada nga leit phai sha u Kynrad jong nga U Jisu. But if I return to my Master Jesus, un pynjanai ïa nga. He will make me whole. Namar ka jingïadei bad U Trai ka wanrah ïa ka jingjanai kein. Because having a relation with God will bring us perfection. Ngin ïa khapbrip ïa la ki khmat ha kane ka por. As we close our eyes, ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. We will worship lyngba ba ngi ïeit ïa lade kein. And pray, seeking ourselves. Katba ka jingtem ki dang ïatem ha kane ka por. As we have this music played on. Katba ki nongrwai kin sa ïalam ïa ka jingrwai. As the praise and worship leaders are leading us. To ngin ïa ïeit ïa lade. Let us seek ourselves. Hallelujah. Trai baieit, nga ainguh ïa ka ktien ka jong me. Lord Jesus, I thank you for your word. Kane ka ktien ïa kaba la bet ha kane ka janmiet, ha kane ka kamra kein. The word that have been sowed in this room. Bad kumjuh ruh ha ka jingim jong kiba bun kiba peit ha kane ka por. And even in those many lives who are watching. Trai, ki kwah ïa ka kam bah. Lord, they want miracle. Nga tip me long U Blei uba leh ïa ki kam bah. I know that you are God who does miracles. Bad men leh ïa kata ha kane ka janmiet ruh. And you will surely do that this afternoon. Hynrei Trai, But Lord, ai ba kin don ka jingïadei kaba jan bad me. Let them have a close relation with you. Ai kin don ïa ka jingpynjanai ha me. Let them be made whole by you. Ai kin don ïa ka jingkhuid noh naduh kane ka janmiet kein. Let them be cleansed by you. Nga da duwai, A Trai, ktah ha kane ka por. I pray, Lord, that you will touch them right now. Ïoh don kiba ïaid lyngba ha kane ka por ki da ijli ïalade. If they are passing by through this conviction in their life, ïoh ki ruh ki sngew ïalade kum kita ki 10 ngut kiba pang niangthohlieh kein. And they themselves find to be like these 10 lepers. Ki sngewthuh ha kaba kynja mynsiem ki jngai na ka jingmane ïa me. Knowing that in their spirit they are far away from worshiping you. Ki sngewthuh ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ki long kyntait, ki long marwei bha. They understand that they are going through this dilemma and this mental trauma. Lane ha ka doh ki don ha ka jingpang. Or in the body they are in pain. Trai, ngim duwai tang ïa ban pynkhiah noh ïa ki. Lord, we don't just pray for the healing in the flesh. Hynrei Trai, ki da ïoh ïa ka jingpynkhiah kaba janai ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka doh kein. But Lord, make them whole physically, spiritually, and mentally. Ngi ainguh ïa me, A Trai, ha kane ka por. We thank you, Lord, for this hour. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. In the name of Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Ngam tip nongrwai jong i don, hynrei katba ngi dang rwai ha kane ka por mynta. As we are worshiping God. Ha kane ka por kaba mynta. Right now. Ïa don na pdeng jong ngi ha kane ka jaka. If we have among us Phi sngewthuh. Who understands Nga jngai na U Blei. That you are far from God. Phi don ka jingïaleh ha kaba kynja mynsiem. You are struggling in the spirit. Phi don ka jingïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat. You are battling in your mind. Phi don ka jingïaleh ha ka doh kein. You are fighting even in the flesh. Kane dei ka janmiet kaba U Trai un pyllait luid ïa phi kein. This is the afternoon where God will deliver you. Phi sngewthuh wat ka jingïadei ka jong phi kam jan bad U Trai. When you understand that your relation is not close to the Lord, Ka duwan ka plie ha kane ka por. The altar is open for you here. Ngin ïa duwai ha kane ka por na bynta ka jong phi kein. We will pray for you. Ïoh phi shong ha kano kano ka jaka ha kane ka por, ha kane ka hall kein. Wherever you're seated or standing, Nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat kein. We'd like to invite you, call you here. Phi sngewthuh nga donkam ïa U Trai. If you understand you need God. Bad ïoh phi sngewthuh ruh wat ka jingshakri Blei ka jong phi kein. And you know that your worship to God Kam da long eh kaba aiti lut kum une u nong Samaria. Your service to Him is not giving Him wholly like the Samaritan. Phi ong ha kane ka janmiet ngan aiti lut ïalade. You say, "This afternoon I surrender myself all to Him." Nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat kein. I'd like to invite you, call you here in front as we are worshiping Him. Phi lah ban wan shane shakhmat. You can come. Phi lah ban wan ban ïaid, hooid nangne na pdeng kan kham dik khyndiat kiba wan, phi lah ban wan na ka liang ka diang, lane na ka liang ka mon, namar ka don ka camera ba kaba ïeng kein. Phi lah ban wan, ki shynrang ki lah ban ïeng ha ka jaka ka diang ka jong nga, ki kynthei ki lah ban ïeng ha ka kti ka mon ka jong nga kein. Phi lah ban wan ha kane ka por kaba mynta kein. Hallelujah. Phi lah ban wan kloi ha kane ka por mynta. Ba ngin ïoh ïa kaba ngin leit, ïa kaba ngin ïa duwai kein. Ïoh phi dang ïa peit ruh na ka ïing ha kane ka por. Ngin ïoh ban duwai ruh na bynta ka jong phi kein. And you can leave your place as we are waiting for the next service of this day. Even you who are watching, we would like to pray for you as well soon. Nga khot ruh ïa i Pastor Batei ba in wan shakhmat kein, ba in sa ïalam ïa ngi ha ki jingduwai kein. As we call upon Pastor Batei to come up Ngin ïoh ruh ban ïa duwai ïa phi kein ha kane ka jaka. We will also pray for you who are down there. Phi dang lah ban wan kein, wat nym ai ka mynsiem artatien kan pynwit ïa phi, ne ka mynsiem lehraiñ kan pynlong ïa phi naitleit. Oh, ha kane ka jaka ka biang, hynrei ba phi wan phi pynbna ban ong, ko Jisu, me dei u Kynrad jong nga, ba nga pyndonburom ïa me lyngba ba nga wan shakhmat kein. So let not any spirit of doubt prevent you or stop you to stay where you are, but you can leave, come. Ïoh phi don da ka met kaba pang kaba shitom, ne ngam tip ka jingïaleh ha jingmut jingpyrkhat, ne ha ka jinglong mynsiem ka hiran, wan, ngin ïoh ban ïa duwai kein ha kane ka por. So no matter what you are going through, be it the spirit or in the mind, whatever challenges you are facing, you can leave your place and come, we'll pray for you. Phi lah ban ïa wan kein ha kane ka por. U Jisu u dei uba isynei. Jesus is full of mercy. Nga tip u isynei palat ïa ngi. And I know that He is filled with compassion for us. U isynei ïa ngi ha kane ka por. He is filled with compassion for us right now. U isynei ïa phi ha kane ka por. He is filled with compassion for you right now. Ka jingisynei jong u ka long bymjukut. For His mercy is forever. Ba nga tip haba phi la wan shakhmat jong u. And we know that when you have come before Him, un ym phah thylli ïa phi. He will not leave you empty-handed. Nga ngeit u ktah ïa phi. I know He will touch you. Nga ngeit un pynkylla ïa phi. He will change you. Nga ngeit un pynshait bor ïa phi. He will strengthen you. Ba kata kaba rim baroh ka kut noh mynta ka sngi. All the old things of the past will leave you. Kumba kita ki thohlieh lane kita ki ñiang lyngkut ki la kut noh. Just as the sickness of leprosy left them, ba ki la ïoh khiah. They were made healed. Ki don kita ki ñiang lyngkut kiba kynja mynsiem kiba snoh ha phi. There are these leprosy that are clinging on, hanging from you. Hynrei phi la wan sha U Jisu. But when you come to Jesus, U Jisu pynkhiah janai ïa phi. God makes you whole. Phi ïoh ïa ka jingpynkhiah kaba janai. You receive a healing that is whole. Namar phi la wan sha u nongpynkhiah. Because you come to a healer. U isynei palat ïa phi. He has mercy on you. U ïeit palat ïa phi. He loves you. U tip, u ïohi ki ummat jong phi. He knows and sees your tears. U ïohi kata ka jingpang ka mynsiem ka jong phi. He sees the pain in your heart. U ïohi kata ka jingïaksaid hapoh ka dohnud jong phi. He sees the struggle that you have within you. Phi la wan ha kane ka sngi. You have come this day. Phi la wan ha khmat jong u Kynrad. You have come before the Master. U Kynrad uba bha. A good master. Uba long ruh u nongap langbrot uba bha. Who is also a good shepherd. Uba aiti noh wat ïa la ka jong ka jingim namar ki langbrot. Who gives away his life for the sake of his sheep. Ba kane ka sngi u leh thymmai ïa ka jingim ka jong phi. On this day, he will do new things in life. Ba nga ngeit. And I believe. Nga ngeit. I believe. U ktah ïa phi mynta. He touches you right now. Duwai bad nga, ong Trai Jisu. Pray along, say, "Jesus." Ong Trai Jisu. Say, "Jesus." Isynei ïa nga Trai. Have mercy on me, Lord. Isynei ïa nga Jisu. Have mercy on me, Lord. Nga tip me long uba isynei. I know that you are full of compassion. Nga tip me long U Blei uba ïaineh. I know that you are faithful, God. Nga tip me long U Blei uba hok. I know that you are righteous, God. Nga tip me long U Blei uba bha. I know that you are a good God. Nga tip me long U Blei uba dap da ka jingïeit. I know that you are God full of love. Trai, me pynkhiah ïa nga. Lord, heal me. Pynkhiah ïa ka mynsiem jong nga, Trai. Heal my soul, O Lord, my spirit. Pynkhiah, Trai, ïa nga. Heal me, Lord. Pynkhiah ïa ka jingïadei ka jong nga bad me. Heal my relation with you. Ba naduh mynta ka sngi. That from this day on, ngan ym jngai shuh na me. I will not be far away from you. Ngan rhem ban mane ïa me. But I will be zealous to worship you. Ka dohnud jong nga kan pluh ban sngewnguh ïa me. And my heart shall be burning for you in gratitude. O Trai, ngan mane ïa me. Lord, I will worship you. Haduh ka jingwan ka jong me. Until your coming, Lord. Jisu, ïarap ïa nga. Jesus, help me. Map ïa ka jingtlot jong nga. Forgive my weakness. Map ïa ka jingduna jong nga. Forgive my failures. Ktah thymmai ma me. Lord, touch me and renew. Pynthymmai ma me ko Trai. Renew me, O Lord. Pynthymmai ma me ko Trai. Renew, O Lord. Ïa ka jingim ka jong nga. My life. Haduh mynta ka sngi. From today. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Nga pdiang. I receive. Amen. Amen. Kumta lada uei uei u don ha U Khrist. Thus, whoever is in Christ, u long jingthaw ba thymmai. He is a new creation. Kiei kiei ki barim ki la duh noh. All things of the old has left. Ha khmih, kiei kiei baroh ki jia long thymmai. And behold, all things are made new. Nga tip phi ïeit palat ïa U Trai. I know you really love the Lord. Nga tip phi ïeit palat ïa U Jisu. I know you love Jesus. Bad U Jisu u ïeit palat ïa phi. And Jesus really loves you. Lada phim ïeit, nga ngeit phim wan ha kane ka jaka. Had you not loved him, you would not be here in this place. Lada phim shaniah ïa u, nga ngeit phim wan ha kane ka jaka. Had you not trusted him, you would not be here in this place. Namar phi ïeit ïa u. Because you love him. Phi ngeit ïa u. You believe in him. Dei tang namar phi ngeit. That is why, because you believe, la pynthymmai ïa phi. You have been made new. La pynjanai ïa phi. You have been made whole. La pynkhiah ïa phi. You have been healed. Naduh mynta ka sngi. Amen. From this day, amen. Ngin ai thapti ba jam sha U Trai. We give Lord a loud clap. Hallelujah. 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 Katno ngut na pdeng jong phi phi ong nga donkam ïa ka jingduwai ma nga pang. How many of you would say, "I need prayer for healing"? Hallelujah. Hallelujah. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta ruh phi pang. We will pray. Buh ïa ka kti ka jong phi ka jaka phi shitom ïa duwai ïa kane ka por. You can lay your hands wherever you have the pain. Ki don ki shakri ki jong U Trai ïa kane ka por ki lah ban wan ïa ban duwai na ka bynta jong phi. As we have servants of God to come and lay hands upon you and pray for healing. Hallelujah. Ngin ïa duwai ïa kane ka por mynta. We will pray. Ha ka kyrteng ba don bor U Jisu. In the name of Jesus. Kine ki jingpang baroh kiba teh kiba khum ïa phi. All these sickness and pain that is binding them. Nga pyndykut ha kane ka sngi. We break them today. Ha ka kyrteng ba don bor U Jisu. In the mighty name of Jesus. Kane ka jingpang. That the sickness Kan ym lah shuh ban snoh ha ka met jong phi. will no longer cling on to your body. Nga hukum ïa pha jingpang. We command you, sickness. Mih noh. Leave right now. Mih noh. Leave right now. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Phim lah shuh ban leh donbor. You cannot rule. Ban pynpang. To bring pain. Ban pynkordit. To bring wounds. Ban pynkhraw. Upon this body. Ïa kine ki khun jong U Blei. Upon these children of God. Mih te mih noh. Leave right now. Nga da hukum ha ka kyrteng U Jisu. We command in the name of Jesus. Hallelujah, ka jingpynshlur jong U Trai ka tuid. The anointing of God is flowing. Ka jingpynshlur jong U Trai ka pynjot kine ki lyngkor jingpang baroh. And breaking every yoke of this pain and sickness. Hallelujah, ka jingpynshlur jong U Trai ka wan da ka ding. Anointing of God comes like fire. Ka ding ka jong U Trai ka thang kine ki jingpang. Fire of God burns these pain. Hallelujah, ka ding ka jong U Blei. The fire of God. Hallelujah, hiar halor kine ki khun. Fall upon these children. Thang ïa kine ki jingpang baroh. And burn this pain and sickness. Kan da ka la dpei naduh mynta. That it will turn into ashes right now. Nga da tim ïa kane ka jingpang. And we curse this pain. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist. In the name of Jesus Christ. Kane ka jingpang. This pain Long ba la tim ïa pha. will be cursed. Naduh tyllong tynrai phan la ïap noh. Right from the roots you will dry and die. Phan la shu ban teh ban khum. You will no longer bind them or chain them. Ïa ka met jong kine ki khun. Of the body of these children. Naduh mynta ka sngi. From today, Haba u khun u pylaitluid. when the Son sets free, Phi long ba la laitluid shisha. are free indeed. Da ka jingjam snam U Jisu. By his stripes, La pynkhiah. they are healed. La pynkhiah. Have been healed. Pdiang ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Receive the healing of God. Ong Trai nga pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Say, Lord, I receive your healing. Trai nga pdiang ïa ka jingpynkhiah jong me. Lord, I receive your healing. Hallelujah. Phi pdiang phi la khiah. When you receive, you are healed. Phi pdiang ka don ka bor ka jong U Blei kane ka jaka. When you receive, there is this power of God in this place. Ka don ka bor ka jong U Jisu kane ka jaka. There is this power of Jesus in this place. Hallelujah. Ka pynkhiah ïa phi. That is healing you. Ïa phi kiba sngap na ïing. And you who are listening to us from home, you are right now being healed. Phi ïoh khiah mynta. You are healed right now. Hallelujah. Kam pher ki ksuid ïa kiba la teh ïa phi. It doesn't matter which demon has possessed you. Ngam tip kine ki ksuid kiba shitom ïa phi katno. Whatever these evil spirits that are tormenting you. But right now, ka jingpyllait ka la wan. On this day, deliverance comes. Ka jingpynkhiah ka la wan. Healing comes. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Hallelujah. Ngan ai tapdi ba jam sha U Trai. Give Lord a loud clap of praise. Hallelujah. Hallelujah. Pyrta jam hallelujah. Loudly say hallelujah. Pyrta jam hallelujah. Hallelujah. Pyrta jam hallelujah. Louder say hallelujah. Hallelujah. Ka ding, ka ding, ka ding jong. Hallelujah. Ka ding, ka ding, ka ding Mynsiem Bakhuid. Ka ding, ka ding, sngewbun ba phi ïoh khia kane ka sngi. Ngin wan khot ka sngi mynta ngin khot shibit. Namar ka por kam shah shuh. Ngin sdang noh sa kawei ka jingïaseng kaba khatduh mynta. Haleluya, nga ngeit phin ai jingphla shibit ïa kaei ba U Blei u leh, pynkhreh lypa. Ba nga sngew U Trai u don ba leh, haleluya, kam bha ka jingim jong phi. Amen. Haleluya. Kano kano phi sngew U Trai pynkhiah ïa phi, rah kti. U Trai pynkhiah ïa phi. Amen. Shibun ki kti, ngi shibun ki kti. Haleluya, ngin sa ïoh jingphla shibit. Ngin ïa duwai, ngin ïa ainguh ha kane ka por kaba mynta. Ngin duwai sa kawei ka jingrwai. Ngi wan ban ai sha me ka burom. I just want to give you all the glory. Ngin ïa rwai na ka dohnud ka jong ngi. Hallelujah. Nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar ka jingai ei. Sa shisien. Nga wan ban ai sha me. Ngi wan ban ai ka burom. Nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar ka jingai ei. Me long u kpa jong nga. Nongap langbrot. Nongap langbrot babha. Me pyndap ki jingdonkam. Me long bapher. Shisha ko Trai. Me long u kpa jong nga. U nongap langbrot babha. Me pyndap ki jingdonkam. Me long bapher. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, U Blei u nongpyndiah. Jehovah Rapha, nongpynkhiah. Jehovah Jireh, U Blei u nongpyndiah. Jehovah Rapha, nongpynkhiah. Oh, Jehovah Jireh, U Blei nongpyndiah. Jehovah Rapha, u nongpynkhiah. Shall we try? I just want to give you all the glory, Lord. And I just want to give you all the glory. And I just want to give you all the praise. And I just want to thank you for your mercy. Oh, and I just want to thank you for your grace. I just want to give you all the glory. I just want to give you all the praise. I just want to thank you for your duwai, ngin ainguh lang ha kane ka por mynta. Trai, ngi ainguh ïa me ïa kane ka por kaba kordor, ïa kaba me phah ïa ka ktien, me pynkhiah ïa ngi. Ngi ainguh ïa me Trai ba me la leh bha ïa ki briew ki jong me Trai. Naduh mynta ka sngi kin ym ïam shuh namar ba ki sngewsih. Kin ym ïam shuh namar ba ki kthang. Kin ym ïam shuh namar ba ki pang ko Trai. Hynrei kin ïam namar ba ki sngewnguh ïa me. Kin ïam namar ba ki sngew ïeit palat ïa me. Ïa ka jingbha ka jong me, ïa ka jingleh sbun ka jong me Trai. Bad ïa kata ka jingïeit kaba me la theh noh ïar buk buk ha ki dohnud ki jong ngi. Ngi ïoh shuh nano te Trai uba kum ma me. Ngi ïoh shuh nano te Trai kum ma me Jisu. Ym don shuh te Jisu kum ma me. Ym don shuh te Trai. Me la leh bha palat ïa ngi, me la pynkhiah ïa ki khun ki jong me. Me la ktah, me la pynkynduh, me la leh ïa ki kam ba Trai. Bad haba ngi wan sha me ko Trai, baroh 10 ngut ki ïoh khiah. Bad hangne lada don kano spah ruh me pynkhiah lut te Trai. Ngi tip te Trai, 10 ngut ki wan, mem shym la pynkhiah tang wei ne ar, baroh 10 me la pynkhiah te Trai. Ba ka dei ïa ngi baroh 10 ba ngin wan ban ainguh ïa me Trai. Ïa kaba ngin wan sha kata ka jingïadei kaba shisha bad me ko Trai. Kane spah ngi don ha kane ka jaka ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai. Ba ngin ïai mane ïa me, ngin ïai phla ïa ka jingbha ka jong me Trai. Ngin mih na kane ka jaka ko Trai da ka dohnud kaba kmen, da ka dohnud kaba sngew ïa me. Ngin sa ïakynduh biang Trai, hooid. Khot biang ïa ki briew ki jong me, ngin wan ban ïakynduh biang ka jingïaseng kaba khatduh ha kane ka janmiet, A Blei. Men don ryngkat, men pynkhiah biang ïa ngi. Men leh biang ïa ki kam bah namar me dei U Blei uba long ujuh mynnin mynta shaduh ki bymjukut. Kumba leh kam bah mynnin mynne bad mynta, men leh biang shibit ruh te Trai, ba lashai ka sngi ruh. Bad kaba wai noh jong kane ka jingshakri ruh ha kane ka por. Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist U Trai, lem bad ka jingsyllok bathiang U Mynsiem Bakhuid, kine lai uwei U Blei kin long ryngkat bad ngi. Ba kin long ryngkat bad kita kiba shakri ïa me Trai, kiba don ha kane ka lyngkhuh pyrthei mynta ki bymjukut ruh. Amen, amen. Lai sien ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Nai te ba jam sha U Trai ha kane ka sngi mynta. Hallelujah. Praise the Lord. Ngin sa ïakynduh biang sa shiphang. Hallelujah.